Nga kwah ban pdiang sngewbha biang ïa phi baroh kiba peit ïa ngi sha kane kawei pat ka episode jong ka Home Session. Ha kane ka sngi nga don ïa kine ki arngut. Bad nga ngeit skhem ba phi la ju ïohsngew shaphang kata ka driving school kaba la ju khot ïa ka ka Hawks Driving School. Kin ïa batai ïa phi shaphang kata ka jingïaid lynti ka jong ki. Bad kumno ba U Blei u kyntiew ïa ki na kata kaei kaei kaba kim long mynta sha kaei kaei kiba ki long. Kin batai shaphang ka jingim ka jong ki ruh khyndiat. Bad kata ka jingïaid lynti ka jong ki kumno ba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong ki, ïa ka jingkyrkhu kaba u la theh. Bad kumba ngi khot mo ka testimony, kin ai ïa kata ha kane ka por lem bad ka jingdon ka jong i Mommy, i Kong Sunita. Ka Hawks Driving School, ka kyrteng kaba bun na pdeng jong ngi ngi tip bad ngi ithuh ïa ka. Haba ngi ïaid sharum bad shaneng ha kane ka sor, bad lehse ngi lah ban ong habar jong kane ka sor ruh, ngi lah ban ïohi ïa kane ka kyrteng ha ki parking board lane ki no entry board, bad ki signboard kiba pher bapher. Bad ngi tip ruh ïa ka ba ka dei kawei na ki skul kaba hikai ïa kaba ñiah kali. Bad lehse bun na pdeng jong phi ruh phi la ju wan sha kane ka Hawks Driving School ban ïoh ïa ka jinghikai halor ka jingñiah kali. Bad ha kane ka por ngi don ryngkat lang bad ki nongseng jong kane ka skul. Bad nga tip bun na pdeng jong phi phi la ju ïohsngew ïa ka testimony ka jong ki, namar ka la ju don ka por ha kaba ki la ju ai ïa ka testimony ka jong ki. Hynrei ha kane ka por pat ngin don ban ngin kren biang bad ki sa shisien pat. Bad nga ngeit ba kan long ka jingkyrkhu, namar ba ha kane ka por pat ngin leit ban kren bad ki ym tang shaphang ka jingim ka jong ki, hynrei kumjuh ruh ïa ka jingïaid lynti ka jong ki, kumno ba ki poi ban sdang ban seng ïa kane ka skul, bad kumno ba U Trai u la ïalam ïa kane ka jingïaid lynti ka jong ki. Bad hapdeng jong ngi ngi don ïa i Bah Hebret kaba ngi ju khot ïeit ïa i, hynrei ka kyrteng ka jong i dei Bah Wanpynhun. Bad kumjuh ruh i Kong Iba, kine baroh arngut ki dei ki shikurim, bad ki dei ruh ki nongseng jong kane ka Hawks Driving School. Te ha kane ka por, kane ka dei ka home session ka jong ngi. Mo, ka home session kaba mut ka jingïakren ha ka ïing. Kham pher ban ïa kaei kaba ngi ju leh man ka por. Haba ngi ong testimony mo Bah Hebret. Haba ong testimony ka mut phi ïeng beit ba phi kren beit. Phi la ju leh ïa kata baroh arngut mo, phi la ju ai ïa ka testimony bad ka jingphla ka jong phi da shisha ka la long ka jingkyrkhu na ka bynta kiba bun ki briew. Bad ha kane ka por pat ha kane ka longïing mo. Haba ngi ong ka jingïakren ha ka ïing kaba mut kan long ka jingïakren ha kaba ngin ngam shuh shuh, hooid ngi kwah shuh shuh ba phin ïathuh shaphang ka jingïaid lynti ka jong phi kumba ngi la tip. Kiba bun ki la tip, lehse ki don pat kiba bun kim pat tip ruh. Namar ba ngi hap ban ong ka don ka generation, ka don katu ka generation kaba mynshuwa, bad kane ka generation kaba mynta. Te lehse kane ka generation kaba mynta mo, kam tip shaphang jong phi, bad kam tip ruh ïa ka jingphla ka jong phi, bad shaphang ka skul ka jong phi. Hooid, ka skul ka jong phi ka la dei ka skul kaba la paw, kiba bun ki la tip ïa ka, ngi ïohi ïa ka, khamtam haba ngi ïaid sharum shaneng. Ngi ïohi beit ïa ki signboard. Hynrei ngi tip pat de ba ka don ka khana pat hadien jong kata ka driving school, kam shym la kha kumto. Bad nga ngeit skhem ba haba ngi ïakren mo, ngi ïakren, ngi ïathuh khana iwei iwei ha kane ka por, kan long ruh ka jingkyrkhu. Bad kan ïalam ruh ïa phi sha katei kaba shadien ban kynmaw pat. Lehse ngi ïa don hangne ban kynmaw ïa katei kaba shadien. Nga kynmaw ïa phi Hebret. Ka sien kaba nyngkong ba nga ïakynduh ïa phi kumno ba phi poi mo ha ka ïing ka jong ngi. Ngi dang sah shapoh Jaiaw. Te lehse ngi ju ong pat ïa kane kawei. Ka jingleit sah ka jong ngi sha Jaiaw ka dei ba U Trai u pynïakynduh ïa phi. Te shuwa ba ngin leit shakhmat ban ïakren shibun kiei kiei, ngin ïa sdang hi na kaba sdang. Namar lada ngim sdang na kaba sdang te kan eh pat ban ïathuh kaei kaba jia pat hadien ne. To Hebret, ka bha hi, Iba nga tharai in bha ba in ïathuh kaei kaba pynlong ïa Iba ba in poi pat ban phah duwai. Bad hadien pat ngin sa poi sha i Hebret. To Iba, phi kynmaw ïa ka jingwan kynduh ka jong phi first time? Hooid kong kong, ïa kaei kaba phi la ong, la katno snem mynta kumto? La jan ren, hooid, sa ïaid 15 snem. Ngam ju lah klet ïa kaei kaba nga la ïaid lynti, ha kata ka por ba ki khun ruh ki dang rit. Te ha kata ka por ruh long, ha kata ka jingshisha dei nga ruh, Ha ka nga ïaid nga leit shi ka jingshakri. Tang ba long kata ka jingshakri ka jong nga pat long kam da dei eh te kaba long ba ban ong ban shakri ha ka jingshisha. Ka shu long beit formal te kata ka jingleit jingïaseng ei kumto. Te nga peit i Heprit ruh te kata hi kein kata ka jingïaleit jingseng jong ngi ruh ka shu long normal beit tang ba la dei ka leit jingseng kam da dei eh kata kaba ktah ïa ka jingim ka jong nga marmet bad ka jingim jong i Heprit. Dei ha kata ka miet kaba ha ka por ka dei la class step hi mo Heprit. Dei ba i Heprit i kyrsiew ïa nga i ong ba ngam nang thiah, U Trai hi u ktah ïa i. U Trai hi u ktah ïa i te nga ruh ha kata ka por ruh nga ong shaei ngan phai. Hooid nga ju tip ïa kata ka portenet. Te tang ba long ngam tip pre te ita i pastor ban tei ba long kumno ngam ju ïakynduh te. Ngam ju ïakynduh. Te dei da ka jingïalam jong U Trai kiba ha ïing, te don iwei ba ha ïing i ong ba, ine i ong ba nga kwah phah duwai mo. Te kumta hi kein phi ha ka step kaba ha, kum ha kaba la shai pat, te nga leit ïakynduh ita i ong leit ïakynduh i pastor. Te ngim tip i pastor i sah haei ruh ha kata ka por. Ta wad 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 jingtim ki ong ba sah ha Jaiaw. Nga tharai kong kong phi kynmaw ba ngi wan Jaiaw ha ka por la ki 10, 11 baje hi kumta. Hooid la miet. Te nga kynmaw kaei kaei kaba i pastor ha kato ka por i duwai nga shait kynmaw sah ba i pastor i ong ba, ba long i bat tip i Heprit ba shu Heprit ba phi don ha ka ktieh. U Trai u tan te ïa phi, phi don ha ka pung ktieh. Hynrei U Trai u tan ïa phi hynrei phi kyntait. Nga kynmaw sah ïa kata ka ktien kaba i pastor i ong. Te naduh hi kata ka khyllipmat hi em ngam ju pep mo Heprit. Man la ka miet phi shait kynmaw ba ngi shu ïa wan, man la ka miet ngi shu leit beit sha ïing jong i pastor. Te naduh na kata hi kein kaba i pastor long i ïalam lynti ïa ka ïing. Ngam ju lah khlem da sngewnguh ïa U Trai te ba u pynïakynduh ïa ngi mo lyngba i pastor. Re ha katu ka por ngam nang hi nga sngew ba nga duh na uwei u hynmen nga ïakynduh pat ïa uwei pat u hynmen. Ha kata ka por ngam nang hi ruh ban ong pastor, nga ong bah bah. Hooid, nga ong bah bah. Te kumta kein kaei kaei baroh ka long kaba U Trai hi u leh mo, u ïalam lynti. Dei Heprit. Kata hi kong kong. Kata ka dei ka jingïaid lynti ka jong phi. Namar nga kynmaw sah, namar ba phi phone. Hooid. Ba phi phone, bad phi ong ba phi kwah ïakynduh i pastor. Te ha katu ka por ngi don ka office portenet sha Laitumkhrah. Te nga ong phin ym lah hi da mynta ka sngi namar i don program. Phi ong em katno katno baje. Te nga ong to ngan shu pynantad maybe 9, 10 baje da miet te pastor i la poi ïing. Te phi ong ba ngan wan kynduh. Bad dei kumta 10 baje da miet phi wan. Hynrei pastor im pat poi. Pat poi, bad nga dang phah shong ïa phi, nga ong ba i pastor in wan. Bad nga ngeit skhem ba phi phin kynmaw pat ka condition ba phi wan pat hato sngi ngam ju klet. Ngan ïathuh ïa phi i bah bad Heprit em haduh mynta nga kynmaw te. Long la ka dei ha kato ka rukom ba phi wan. Bad ba phi wan te phim long te kumne, nga ngeit kiba bun ki briew na pdeng Jaiaw kiba ithuh ithaw ïa phi ki tip ïa ka jingim ka jong phi mo. Long phi wan ha katu ka rukom em namar i Heprit i bylla. Te phi dang bylla phi wan pat sum pat sleh. Nga tharai ha katu ka por da peit ïa phi phi la kham i rangbah kham i tymmen. Kham i tymmen. Mynta. Mynshuwa. Ban ïa kaba mynta. Bad phi wan ha katu ka rukom. Namar ba phi sngewthuh ïa ka jingpynkynduh ka jong U Trai. Hynrei khyndiat pat Heprit phin phai biang pat mo ban ïathuh long shuwa ba phin wan pat sha U Trai te ka jingim ka jong phi. Long shuwa ba ngin tip kumno kaei ka struggle, hooid kaba phi wan sha U Trai ruh nga tip, nga kynmaw ba phi wan beit sha ka jingïasyllok namar ba phi struggle, phi don ka jingïaleh ban lait na ki jingmlien. Hynrei shuwa ïa kata pat da khyndiat mo, ban pynkynmaw biang pat ïa kata ka jingim kaba mynshuwa pat ka jong phi. Ha katu ka por shisha nga sngew ïa lade shisha nga kynmaw ba shuwa ba ngan wan sha i pastor mo. Ha tu snem 2011. Nga kynmaw hi dei bnai July. Te ka dei ba ngi kylla ba mut ba ngi pdiang ba ngin wan phah duwai pastor dei 14 tarik nga kynmaw hi ruh. Te ka dei ka por ba ngi wan ruh ngi kynduh pastor ka dei ka por 11 baje shaneng ngi kynduh pastor. Ngi ap beit shitom hi namar ngi la kwah palat ban ïakynduh pastor. Dei shuwa jong kata ka jingim jong nga kynmaw shuwa ba nga dang don beit bad ka pyrthei. Hooid nga shakri ïa U Blei, nga long hi ban leit sha seng kiew sha ka jingim U Blei. Tangba kata ka jingkiew jong nga kam don jingïadei em bad U Blei. Kam don jingktah em ïa nga ka jingim jong nga, balei nga flow beit bad ka pyrthei beit. Te bad ka trei sngi U Trai nga leit sha seng hi normal kum ju leit hi. Kumto pyndep ka jingleit shakri. Na ka dei ha ka por mynstep na ka dei ka por mynsngi ruh pyndep ka jingshakri. Tangba hynrei nga sngew ba kam don ka jingktah ka jingim jong nga. Nga balei nga tang sngewtynnat beit bad ka jinglong pyrthei beit. Te ha katu ka por nga ïoh ka pyrthei beit nga ïaid beit bad ka pyrthei. Nga da kynmaw sha lade nga im beit kata ka jingim kaba ngam sngewtynnat ban ong ban wan pynïasyllok ïa nga ne, ban wan ban kren ïa nga ne, ban wan ban duwai na ka jong nga, kynmaw ïa i ba sha ong beit ban duwai beit ïa i ba, te ko dang im i hynmen jong i ba, ban ong i pastor na kawei ka jingshakri. Nga kynmaw ba ki wan duwai, ine Blei ki wan duwai jong nga. Ngam sngewtynnat ban wan duwai jong nga, kynmaw kito. Namar Blei dang don ïa ka pyrthei. Te hadien nga ai nguh U Blei shisha ba ngam poi pyrkhat U Blei un ktah ïa nga kato ka miet, 14, ka 13 tarik da miet, nga kynmaw ba u ktah ïa nga. Ka dei ka class step nga poi 14 tarik. Ka class step nga thiah, ha ka sngi ba nga thiah jong 13 tarik da miet, nga thiah, nga khlem ïoh thiah, U Blei u ktah ïa ka jingim jong nga. Te u ktah ïa ka jingim jong nga, nga sngew shisha ba u ktah U Blei, ngam lah ïaleh. Ngam lah ban pyneh, ngam lah, nga lah kwah ban ym phla, nga lah. Mon mynta mynsiem ba ong beit nga kren noh, phla noh mynta miet ba men lait ïa kine ki jingim jong me. Ngam ba nga im shibun ki jingim kiba long, nga ni nga leh ki jingim kiba long kam kai, ba ngam don jingïeit ïa ki khun, ngam don jingïeit ïa ka kurim. Nga ïa beit la ka jong ka jingim beit. Hynrei haba U Blei u ktah ïa nga hato sngi nga sngewthuh shisha nga kwah noh, nga long u briew ba thymmai. Ba shisha nga sngew ba hato sngi ba u ktah ïa nga, ngam nang thiah, ngam nang dem. Kylla ka kdiang, kylla ka mon, kylla thiah ni por shi miet. Haduh da class step da poi da ka 2 baje nga kynmaw ka sien ni ong nga ngam nang thiah. Ïa ong balei, ong nga kwah ban kren ïa i. Hadien ba nga kren ïa i, nga phla lut ïa i ba nga leh ïa i jong nga. Hangne ba ban phla ïa kata leh, ka mynsiem ba man nga leh ïa i jong nga, ba ong wat phla, mynta phla mynta shah beh mynta ka miet te. Namar ka jingim kaba phi la im, kaba la long pyrthei, lada kren ïa ka jinglong pyrthei. Ka mut phi la im lut ka jingim pyrthei, kaei kaba ngi lah ban ñiew te la ka dei ha ka bam, ka dih, ka kam kai. Long baroh phi la, bad phim pat ju phla sha i ba. Te ka mut kato ka dei ka miet mo, shuwa ba phin phla sha U Trai ban phla sha i ba. Te hadien ba nga phla ïa kata, bad nga phla nga ong ba kat ban long, kat ba jia ba long ta sngi ngan phla, phla shah beh bad dep shitom. Bad dep shitom tang ba la ïoh phla. Shisha ba nga phla nga sngew shisha ka long. Ani nga sngew da long laitluid ïa lade. U Blei sha ai bor sha nga to sngi, nga sngew sha U Blei ba ktah ïa nga ban pynlong ïa nga kumto ba nga lah ban phla. Dei shisha u bor jong ma man ki leh nga ba ngan ym phla, namar balei ka wan mynta mynsiem ong tang phla men shah beh, men shah beh mynta men ym don jaka ïa nga sha ïing. Ngan phla to mynsiem ko, wan mynsiem U Blei beh. Ong em phla beh, mynta shu phla men sa laitluid beh. Ba shisha ba nga phla, mas phla ine, ïa kynmaw i ba, kynmaw ïa to beh, mas phla, phla. Shi thap ai beh nga beh. Shi shah thap. Dom te ka shi shah thap, tang ba ka mynsiem ong beh. Ka jingleh jong nga baroh. Nga hap ban accept ïa katu. Nga sngewthuh, ai nguh U Blei sha khlem shim dom. Hooid nga dom tang ba nga sngewthuh ïa ka jinglong jong. Kaei ba nga la leh na kata ka kurim, na kata ki khun. Ba shisha nga pdiang ha kato ka miet nga ong ine nga kwah kylla noh. Ine la ha mas shah, mas thap. La dom palat nga, ïa beh. Phin mih noh. Nga ong, da phi beh ngan ym phet mynta sngi. Ngan shong beh ngan kwah kylla noh. Ngan beh mynta ka miet, ngan ym mih, ngan shong beh namar nga kwah kylla. Nga la krai kut ban kylla beh shisha. Nga kwah ban duwai noh, nga kwah ban duwai, mano mano pastor ban duwai nga. Ngan ïoh jingkylla noh. Nga to pong ngam pat tip, ngam pat ithuh ïa ka por net ruh. Ngam tip ruh haei ka don da ka por net ruh, kynmaw shisha. Te ngim pat strike ka mind ruh, ba mas jingkylla, ba nga kwah ban don nongduwai nga, ngan ïoh ruh jingkylla. Te ai nguh ïa U Blei ba shisha, kato ka miet shisha ngi discuss bad ki DM. Hadien ba nga phla ine la kren discuss ïa to ngi sa leit sha step ngi sa wad. Ngin ïa thiah noh mynta ka miet namar balei nga sngewthuh shisha. Mas step phla ngi da ïoh thiah shisha ba da. Hadien ba ïoh thiah mynta step te ngam lah ap shuh, nga la kwah noh ban tip noh balei wan noh ine ine nongduwai, nongduwai noh mynta jong nga. Te ine ap ngan pyrshang jingkylli nano ngin ïoh nongduwai. Ïa u pastor kynduh. Na shisha U Blei pynduh, ngam poi pyrkhat. Dei ba ngan kynduh ïa u pastor Bante shisha. Bad ka ïing ka jong phi shisha ngam poi pyrkhat. Te ha katu ka por mynstep ngi ïa mih, ngi ïa leit wad naduh 8 baje mynstep, dei ngi leit pyrshang ba ngin ïa wad ki call, phone call jongno jongno. Hadien dei ine ïa ong to nga sa pyrshang phone ïa ba ha ïing ïa ba i don jingtip shaphang jong kane ka por net. Te ïa ong ba nga tip, ïa ong ba ngi shait peit ïa ka por net, ong to pyrshang kylli i, ïoh en ba phone, ïoh en ba kynduh ïa pastor. Te da kylli i mynta ïa ong, ïoh don ba phone, hadien sa ïoh tang phone. Da ïa phone mo, la phone i ba, la sa poi kren pastor ne kren ma phi, ngam kynmaw shuh to. Hooid, poi sha phi. La kren sha phi mynta te sa ong ba ong sa wan da miet. Ngam tip ruh ba sah jia. Te ngam poi pyrkhat ba sah jia hajan man, ong nga de long ba phah U Blei shisha. Te da sngewtynnat shisha, da poi hangta ong to ngin ïa leit noh ta shi te. Phi ong phi sa wan hangta i por 10, 9 baje, 9 shiteng shaneng shu kylluid poi. Te ngi ong ngin ïa leit mynta ka miet. Baroh sngi nga leit, nga la kwah noh ban leit noh ban poi noh ta ka por ngan ïoh kynduh ïa pastor. Nga la kwah bha. Da la poi shisha ta poi ngi leit lam ini ngi rung, ngi leit ta poi social ding leit rymphot rymphot beit kumto beit. Kumba long beit, kumba long beit. Hooid. Kumba long. Kumba long beit. Kumba long shisha ka long. I ba i wan jengkyrsha. Jengkyrsha, tap mohkhlieh. Ka por ka, ho, tap mohkhlieh. Bad rai khoh. Ki dang rai khoh, bniat dang saw. Te ba ha briew ruh ka dang bakla phi wan tracksuit, ka ïap sha jrong. Long normal beit kumto phi wan kei. Bad nga kynmaw ba nga ong to shong shuwa namar ba i pastor i pat wan, te hadien i la wan pastor. Nga khlem rung ha katu ka jaka ba phi ïa shong ïa slok bad pastor, hynrei nga kynmaw, katba in duwai i pastor ïa phi ka la dei la kylla tarik. La dei 12 baje shaneng ba i shong ban duwai bad phi kylla kaba mut, katu ka dei ka miet kaba phi aiti ïa lade sha U Trai. Bad nga ju kynmaw ruh ba hadien jong kata haba ïathuh khana bad i ba phi mo, i ba shi ong ïa nga ba lada ym dei ba ha katu ka miet ngi pynbeit ïa la ka jong ka jingim ha U Trai, te lehse ka ïing ka jong phi ka la dei ban pra. Te i ba i shu buh option, ïa hadien da la kynduh bad pastor ngan sa rai. Kaei kaba nga dei ban rai. Ïa lada dei ba ngi dei ban ïa khlad noh, ngin ïa pyllait noh, te ngin ïa pyllait noh. Te lada dei ba ngin ïa continue ban ïa sah lang, te ngin ïa sah. Kata ka dei ka jingrai ka jong i ba, hynrei i ba i ong hadien kaba la dep kynduh ïa u shakri jong U Blei. Ai nguh shisha ïa U Blei. Haba nga kynmaw bad da shisha na ka bynta jong ngi ruh mo. Ha kawei ka bynta ngi hap ban ong kumba nga bad i pastor ngi long, ngi la long kum ki kmie ki kpa ba kynja mynsiem ïa phi. Ngi sngewtynnat ban ïohi pat ïa ka jingsan ka jong phi na kawei ka por sha kawei ka por. Bad kaei kata kaba nga ïohi ka long naduh katu ka miet. Katu ka dei ka first, ka sien nyngkong. Nga kynmaw ka sien ba ar phi wan biang sha ïing. Bad ha ka sien ba ar phi wan ïalam ïa ki khun shynrang. Bad haduh nga da kynmaw sa ba ki khun shynrang ki la ïoh thiah ha jaka shong. Namar ba phi ïoh jingsyllok. Kaba phi donkam duh ha kitu ki por ka dei ka jingïasyllok. Ka dei ka jingïasyllok. Namar balei ba phi sngewthuh ba phim lah. Nga kynmaw ba Hebret i kwah eh ban ïeh ïa ki jingbam ki jingdih. Hynrei phim lah, hynrei phi sngewthuh phi donkam jingsyllok. Bad nga kynmaw phi wan beit da miet. Man ka miet phi wan beit phi ong pastor nga donkam jingsyllok namar ba nga donkam ban pyllait. Nga donkam ban lait na kine. Phim shym la phet jngai te. Kaei kaba nga sngewthuh em bun sien haba ngi kylla kaba mut. Bad kane nga kwah ban ong ïa phi ruh kiba peit ïa ngi ha kane ka por katba ngi dang ïakren ïa kane ka bynta ha kane ka longïing. Ba haba ngi la pdiang ïa U Trai, haba ngi la ïoh mad ïa u, kynmaw ba phin don ruh ka jingïasyllok pat kaba jan bad ki shakri ki jong U Blei, lane bad ki briew ki jong U Blei. Ki lah ban dei mano mano, hynrei haba phi sngewthuh ki dei ki shakri ki jong U Blei, don ka jingïasyllok kaba jan. Namar teng teng phi hap ban sngewthuh ba phim pat khlaiñ de. Ngim pat khlaiñ marwei. Nga ngeit ba ha katu ka por, lada dei ba phi shu wan kylla kaba mut ha katu ka miet, phi leit noh sha ïing bad phi jah noh, phi la shu kut kumto beit. Phi la shu kut kumto, phi la shu biang. Hynrei phi sngewthuh em kam pat biang. Kum lashai phi wan biang, phi wan ïalam ïa ki khun. Kum la shisngi phi wan biang. Bad hadien jong ka shi taïew nga kynmaw phi wan noh pat shapoh prayer center, hapoh Laitumkhrah. Bad nga kynmaw i Hebret ka dei kata hi ba phi ïaleh thma halor ka jingbam ka jingdih ka jong phi, phi ong pastor nga la ïeh, tang ba ka dang don pat katu ka jingduwai, ka dang don duwai. Bad nga kynmaw ba phi khlem jngai. Na ka sngi sha ka sngi, bad hadien hadien nga kynmaw phi wan shisngi, phi pud shisngi, phi wan shisngi, phi pud shisngi. Bad ha ka ïing lei te la shu ïalong ka jingïarung ka jingïamih namar ba phi donkam pat ïa ka ktien, phi ïoh ïa ka ktien, bad phi san pat ha ka ktien. Bad ka sa long pat kumne mo, mynta ba U Trai u pyndonkam ruh ïa ka jingim ka jong phi, ngi sngewtynnat ba phi ïa shakri lang. Bad hynrei kawei pat kaba ngi lap pat ha ka jingim ka jong phi. Lada ngi peit ïa ka jingim ka jong phi ka long kumto. Ka jingim. Hynrei lada peit pat ïa ka ïing ka jong phi ruh, haba ngi wan kai first time pat ha ïing jong phi. Bad haba mynta ngi ïohi ïa phi. Te ka long beit kumno. Haba ong mo ka don tu ka jingrwai ñiew jingkyrkhu. Te haba ñiew ïa ka jingkyrkhu ka jong phi kaba U Trai u leh ha ka jingim ka jong phi em, ka pynlyngngoh. Even ïa ngi ruh teng teng ka pynlyngngoh re, kaei kaba U Trai u leh. Namar nga kynmaw ïa katu ka ïing shi kamra. Ngan ym klet. Dei ne em dei? Ka ïing shi kamra, ha kaba ka dei ka kamra thiah, ka dei lut katu. Dei lut baroh ban sum, bad shet, bad shet, bad everything. Bad hadien dang bakla ma nga i trai ïing i sngewsynei ïa phi. Bad i ai ïa phi katu ka khrum. Kaba ki thiah ki ksew. Hooid, ba thiah ki ksew, ba thiah ki ksew. Hynrei i sngewsynei te i ong to, i beh noh ïa ki ksew and then phi ker plastic. Plastic, yes. Bad phi pynlong ïing shet jar. Hooid. Te nga kynmaw pat nga rung shisien namar ba i barit te mo jaka ri ksew, jaka thiah ksew. Nga rung, nga phai shane ki hap ki tiar. Da phai shane ki hap. Nga kylli nga ong ha kano ka rukom phi rung kam hap ka tiar. Namar phi la mlien. Hooid, hooid. Bad kumta ka dei ka jingïaid lynti. Hynrei shuwa ba phin poi pat, kata ka dei ka jingim ka jong phi. Hooid. Ka jingim kaba pyrthei te ka dei la ka jong. Hooid. Hynrei kata ruh ka dei ka longïing long. Ha ka nga hap ban ong ba phi la struggle shisha ha kata ka jingim kaba man la ka sngi ka jong phi ruh. Bad shuwa ba phin sdang pat ïa ka Hags Driving School. Oh, phin ïathuh pat, nga ngeit phin ym sngew ei ba phin phai pat ban ïathuh ïa ki jingtrei, ïa lane ïa ki kam kaba phi trei. Bad kaei kaba pynlong pat ïa phi, naduh mynno pat ba phi la pyrkhat. Lane phi la phohsniew dream mo, phohsniew. Ba kane ka dei ka dream ka jong phi, ngi ju duwai ruh man ka por. Hynrei phin ïathuh pat kham shadien pat shuwa ïa kata. Kane ka kam shisha ngam khlem poi pyrkhat ba kan long haduh katne mynta. Bad shisha nga ainguh U Blei ba kumba phi la kren mynta mo. Kumba phi la kren mynta ba phi la ju wan ha ïing jong ngi shisha shuwa, la ju rung shisha ka ïing jong ngi kane ka kamra. Teng teng shisha lehraiñ, da don teng sum, la ong ap noh shabar shuwa da uli, kane ka kamra, kamra sum hajuh, kamra bam hajuh, kamra thiah hajuh bad. Ngim don extra kam room. Ainguh U Blei ba sha ki trai ïing ki sa ai kumba ong phi mynta ai shapoh ba ngin shna ïa ki ïing barit khyndiat shapoh. Ban pynmih kam synshar. Ba sha i long ba kham ñiah shisha kan mo. Bad ngi ïa sah beit ïa ïing bad ngam poi pyrkhat U Blei ngin tiru kane. Ba nga ainguh sha U Blei ba kato ka jingsdang jong nga shuwa ba nga ïaishah beit. Nga shakri beit U Blei kaba naduh ba nga ïoh jingkylla shisha nga bud beit shisha ïa pastor. Ka dei kaba ma wan beit ban wad ïa pastor. Ban da ïoh lad ma ka sngi ngan wan wad beit, tangba ngam ïoh lad ma nga leit bylla tad de, nga ma rang bylla beit ki briew to por. Phi bylla ïa u kumto? To por rang bylla leit ñiah taxi shuwa. Oh, ñiah taxi. Ka dei to ka ñiah taxi ba kane ka trei ka, ba die maw die shyiap. Hooid. Phi dei tang ba load. Load, hooid. Kuli kan la long. Kuli, hooid, kuli, hooid. Phi da wan ki kali kumto, phi pynkit. La long daju ba i long ba kit ba daju, hooid. Thep cement, nga thep shyiap, nga thep maw riam to kan. Te nga kynmaw shisha ka kam kane kaba khia shisha. Ka khia shisha ka kam tangba nga ainguh U Blei ba ai ka met ba khia ïa nga ma la. Namar nga kynmaw te ki por ba ngi wan kynduh ruh ïa phi, ha ka por ba phi la ka don ka dukan hapoh Dem Sniang mo. Hooid. La ka dei ha ka tlang ne, la ka dei ha slap ne, da ka wan ka kali. Te teng teng ngi shait wan kren ïa phi, phi kumto beit namar ba phi hap kit shyiap. Hooid. Phi dei tang kuli te, phi dei ka shu load te, phi hap ban leh. Na kato ka jingsdang. Te nga kynmaw sha kato ka por shisha ba nga trei kato ka kam. Nga trei ka kam kano kaba khia shisha ka kam. Bad nga trei beit, nga trei ïa ka jingsngewtynnat beit. Naduh mar shu ïoh jingkylla hi, nga kynmaw shisha kato ka jaka ba nga trei ruh ka dei ka jaka kaba sniew bha. Ka dei ka jaka kaba sniew bha, kaba don lut jingsniew to baroh khoit. Mar hangto hi ruh nga kynmaw, dei hangto ka jaka ba nga leh bha ki kam ba sniew. Ka dei ka jaka ba nga trei nga shuwa. Ka kham sniew bha ka jaka hangto ba ki don ki nongdie kiad, ki nong ki don lut sha hangto. Ki kam jaboh jaban ki bun bha. Hynrei nga ainguh U Blei ba naduh ba nga ïoh jingkylla, nga sngewthuh shisha ki don ki jingpynshoi. Hynrei ba nga naduh ba nga la shakri sha, naduh ba nga la bud sha U Trai, nga la pdiang sha U Trai to sngi em. Nga la rai kut beit. Nga ym trei shuh kine ki jingpynshoi. Nga trei beit thop ïa ka kam, nga minot beit ka kam. Bad shisha ngam poi pyrkhat de U Blei hi u kwah ïa nga pat de ba ngan mo. Ha kato ka jingïaid lynti jong nga ban trei to ka kam, U Blei u kwah ïa nga ban sei noh nangto. Ainguh U Blei ba ki trai shisha ba ai kam ïa nga sha hangto ruh. Mo, dei ki paralok jong nga hi kiba la ai kam ïa nga sha ban trei to ka kam. Ka long ba U Blei u kyntu ïa i ban phah mih noh ïa nga. Ka long ba ka jingkyrkhu ban phah mih noh ïa nga. Ban lait nangto na ka jaka kaba sniew, nangto ka jaka pung mo, kaba long ka pung ktieh nangto. Te ainguh sha U Blei u phah nga mih nangto, nga kynmaw ba mih, nga kynmaw nga phone ïa pastor. Nga phone pastor, pastor. Nga la shah beh kam mo. Nga phone ïa pastor. Pastor i rkhie nga, i rkhie nga, la shah beh i rkhie nga, to po, kynmaw rkhie. Nga la dom, nga phone pastor i rkhie nga mo, ka su snei te, te rkhie man. Te nga num ta su kumar, pa nga. Lo dang shu ïoh jingkylla ti pon dang katno. Te nga num ta lo la duh kam nga trei ka kam, ngam don extra kam, to po nga pat seng ne ka kam. Lo, ba phim nang ïa ban leh. Hooid. Ba nang ïa ban trei, nang bylla beit ki briew kynmaw. Te nga seng ka kam, nga trei ka kam, nga ñiah taxi ruh, ym don taxi shuh ka por, ma kham ñiah shuh, nga sangeh to taxi, nga trei to ka kam beit thik. Te nga leh kumno ban, ngam poi ban khap U Blei shisha, naduh ba nga ïoh jingkylla U Blei un pynkylla te. Pynwan pat te sha ka kam kaba nga lah ban seng ka kam. Ngam poi pyrkhat. Man long kumba nga trei to kam ïa ki briew mynshuwa, long kumba ïoh training ma. Kumno ba ka nang ban seng la jong kam. Te nga ai nguh sha U Blei lyngba jong phi, bad i pastor sha, phi la, oh, phi la kyrshan sha ïa ka jingduwai, kyrshan sha ha kaba kynja doh. La kyrshan lut hi. Sha, pastor, wat slai, bret. Wat slai, ïa ki jingduwai, bret. Nga su, pastor, besar in khun, nga nang khun, nga nang khun, hoi. Te kham kam kumno ngan ïaid, kham kam kumno ngan bsa ïa ki khun, ar ngut ïing. Te nga dei tang ma nga bad i kurim ruh. To, lem ne ngin ïa bam ja suda ne ngin pam ja shi miet miet ruh biang hi. Te nga, te kumno ka ngin ïoh kam eh hangdak hangdak. Kam dei ba suk ma te por ba wad kam hangdak hangdak. Nga sngewthuh ka eh ïa nga. Nga ai nguh ïa U Blei te i jingtrei jong nga mynshuwa ba nga ïoh tulop na ki ba ïarap ba ai kam ïa nga, nga sngew pynlang. Nga pynlang ïa i jingïoh nga khyndiat te itu nga bam shuwa khyndiat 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 khyndiat. Nga ïoh ban bsa ïa i khun. Ai nguh ïa U Blei te ka por ki khun pat skul. Nga dei ba ka leit skul ngan try ani la jynjar hi. Kumno ngan pyndap ïa ka ïing. Te ai nguh sha U Blei nga ïaid shisha. Da ki taïew ki taïew nga ïaid itu khlem kam khlem jam. Da ba nga bud beit shisha ïa i pastor mynta nga kynmaw sha nga bud beit to pua. Nga shu ong beit ba ba beit sha nga kynmaw. Hooid, hooid. Ngi shu khot ba ba beit sha nga shu ong beit, ba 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 beit ngim pat nang khot pastor. Ngi shu kum hynmen la jong beit. Kum hynmen beit te mo. Nga shu shisha kum ha ïing beit kum ïa phi. Te tada nga sngew ïeit shisha ïa i pastor shisha bad ïa phi kumjuh ïa ka ïing. Nga sngew ïeit, nga kynmaw ba i Sophie to poi dang rit bha. To poi. Te ngi ju ïa wan beit bad nga ju ïa kynduh beit ïa i pastor, nga kynduh beit ïa phi, ngi ju ïa kren beit ïa kiei kiei beit ka kam ïing kam sem jong nga, nga kynmaw dei lyngba jong phi ka ïing jong phi shisha. Kaba la ai mynsiem jong nga ïa nga, kaba la ai mynsiem ka ïing jong nga mo. Kaba la kyrshan shisha ïa nga, nga sngew shisha ym poi pyrkhat ba nga long kumne mynta pat de. Te ha kito ki por shisha, U Blei u ai jingstad ïa nga. Ba nga lah ban ïoh ban seng bad ito ka kam ba ngan dei shap dei maw pat de. Te lyngba ka jingkyrshan lang ka jong phi ki shakri ka jong U Blei shisha ka jingduwai. Mo, wat da ong ïa kata ruh nga sngew ba la dei ka jingkyrshan, ka jingai ruh jingkyrshan. Ka dei ka jingshisha kata. Dei U Blei shisha ba buh ryntih ïa baroh, dei U Blei shisha ba ïalam shisha ïa nga. Ïa ka ïing jong nga ha phi shisha ngi poi. Hynrei lada ngim kynduh ïa phi kata ngim tip ïa nga. Ngam tharai ngim long kumne ruh. Ngim long. Ka dei ka jingbuh ryntih ka jong U Trai. Ka dei kata, ka dei kata. La phai dien phai kata. Te ai nguh U Blei shisha ba ngi lah ban long kumne, ngi ïa poi. Te nga kynmaw ha kato ka por hadien ba ngi la ïoh ban seng kato ka kam, ngi seng kato ka kam dei sha hangtei ha Mawlai. Ngan phut muri ne. Western Bus kato. Western Bus, Western Bus kato. Hadien ngi la ïa wad, shisha la ïa buh jingduwai beit, ngi ïa wad, ïa wad, wad. Ngi ïoh ka jaka. Hadien la ïoh ka jaka, te ngi sa seng la ka jong tu. Ngi sa ïoh ban shna ïa ka jaka tu, ngi ïa wai, ngi trai, ngi kynduh, ngi trai babha sha hangto. Da la ngi la ïa seng ïa kata ka kam, la ïa pyndap ki tiar ki tar tu. Baroh ba ai nguh U Blei sha kine ki kam ba jong U Blei sha. I jingdon i pisa long tang khyndiat hynrei ka long ka jingkyrkhu ba khraw sha U Blei u leh ka jingmyntoi. Nga sngew ba kita ki paralok ba ngi dei kam mynshuwa, ki wan ai ïa nga kata ka mar, ba khot pyndap ruh kam ko nga sngew ba, i wan nga ka mar, nga pynkyntang ïa pastor hi ba khot. Ki wan lang phi hi. Ki wan phi, wan ba khot ki para shakri ba i don lang sha kan ma ïa i pastor Richard, pastor Don, ïa ta ki ba i don mynshuwa. Ïa dei tang kum ki. Mo ma ki ruh ïa dei kum ki shakri ba ïa bud lang ïa pastor kan ma mynshuwa. Te ha kato ka por hi sha nga kynmaw ngi la ïa kyntang kato ka dukan, nga kynmaw ngi la ïa plie, la ïa ïaid ito, te nga ruh nga wan beit sha ka jingshakri. Nga wan beit ban bud ïa pastor, nga wan beit ban, nga kynmaw pastor shi kut nga hynñiew hynñiew baje shu wan leh ka pastor la pun nga. Ba heprit sam noh mo ngan wan noh, sam noh ngi leit jingïasyllok ïing briew, mo man ka miet. Nga kynmaw da poi ngan phai ïing bad la tarik beit. Phai i kongkong, phai shlyngngoh la lih ba nga poi ïing la trep. Nai, tas trep ai baje, 4 baje poi ïing. Ka dei ka jinglong ka phi ba ka la to. Kan sama leh. Te ka por sha kynmaw sha ngi ïaid kumto, suki, suki, suki. Hadien U Blei sa ai, sa ai pat mo. Ai ta ka dream, ka dei ka dream jong nga, ka dei ka kam nga seng. Ka dei shisha ka dream kaba nga la don jingmut haduh 2008, 2009, nga 2010, kine ki lai tylli ki snem nga la plan. La ïaleh i mo da ka bor jong mo. Da ka bor la dei nga la pyrshang da ka bor da ka pyrthei. Nga la pyrshang ma ka don ka dohnud jong nga, U Blei la kren nga. Te nga ai U Blei ba kato ka kam nga sdang ban leh da lade ngam lah. Kam don ka lynti, kam don ka lad lynti namar balei ngam pat don jingkylla to ko. Te hadien ba nga ïoh jingkylla 2011, ba hadien nangto nga sa ïoh ban plie ka kam. Bad kita baroh ki jia ha kajuh ka snem. Tang na ki bnai. Tang na ki bnai. Tang na ki bnai. 2011. Ha u bnai July mo. Bnai July. Hadien December ngi ïoh. Ki kylla kaba mut. Bad ka jingshah weng kam jong phi kin dei sha kito ki September, October, somewhere kumta. Hooid. Te nangta phi sdang biang ïa kato ka kam shyiap, phi buh tang ar bnai eh. Kumta hi. Bad nga kynmaw ba phi ju ïathuh ba kane ka dei ka dream. Hooid. Bad phi ju wan ban syllok bad ngi ju duwai na ka bynta jong phi. Hooid. Bad nga kynmaw pat de ba phi thied nyngkong ka dei kato ka van. Van, kaba ngi khot ïa ka, okay, Maruti. Long Maruti Mahari. Long Maruti Mahari kato ba. Maruti Mahari. Ka dei kato ka van, ka green van jong phi ba phi thied nyngkong. Hooid. Bad ngam tharai ba phi thied nyngkong phi pyrkhat, hynrei nga kynmaw hadien ba ka jingsyllok. Te ngi dang ïa ong hi ruh mo, ba balei phim sdang la ka sdang da ine i barit. Hooid. Bad phi ruh phi ong, yes, ka dei kata, ngan sdang la ka sdang da ine i barit. Hooid. Wat lada kato ka van kam dei kaba bha haduh kata, lane namar nga sngew ki eh ne. Hooid. La ki dei ki clutch ne, long ki kham pher. Hynrei phi ong em, ngan sdang la ka sdang da ine i barit. Phi la khang ka dukan ha kato ka por, ka dukan shyiap? Em, em, pat khang, phim pat khang. Phim pat khang. Ngi dang don beit ha ka jingïaid lynti bad ka dukan shyiap. Hadien ba ïaid ka dukan shyiap, kato ka dei bnai ngi ïoh plie noh driving school. Driving school. Te hapoh ba plie noh, nga kynmaw khot i pastor hi ban pynkyntang ïa kato ka flex ba ngi, flex, hooid. Nyngkong eh ar tylli ki flex ki dei ki jaiñ shu phah draw. Ngi leit teh i pastor hi, nga kynmaw. Dei ma i ba duwai, ma i pynkyntang. Dei ma i leit teh la wat nga hi, kynmaw i teh namar kawei. Leit teh kawei sha Pdeng, kawei sha Mawbynna. Te ngi teh first shisha ka dei kato kaba la long ka jingkyrkhu khraw sha. Nga sngew kynmaw mar shu ïoh mo ban teh kato ki wan ki student. Lai ngut ne san ngut kumta hi, balei ki wan. Ki wan, nga kynmaw ba uto dei u soh nyngkong. Soh nyngkong. Soh nyngkong. Ba phi sdang. Hooid. Ïa ka jingtrei ka jong phi. Bad ka kha ka driving school ha ka katno tarik? Ha ka 11 tarik jong u bnai December. 11 tarik bnai December, 2000 2011, hooid. Kaei kaba nga lah ban ong pat, ka dei beit tang ka jingïaineh te. Teng teng kum ki briew em, hooid mo, nga ha ka jingïadei ka jong phi nga hap ban ong, ka kloi bha kiei kiei baroh. U Blei u la buh ïa phi kumta. Ka kloi bha, namar phi kylla kaba mut ruh kloi kloi. Haba U Blei u ktah phi teng teng em. Ngam ong ba U Blei um ktah. U Blei bun sien ïa kiba bun hi te u ktah. Tangba bun sien ka long kumne. U Blei u ktah em, ngi leh kum bym suidñiew te. Ngi leh bym ïohsngew, eh, kam lah ban dei. Long ngi kwah man ka sngi U Blei u convict te ïa ngi. Long u ktah ïa ngi te. Hynrei ngi leh kum bym ïohsngew. Ïeh shuwa, namar ba shu bynnud ban ïeh ïa katu. Phi U Blei u ktah namar, ïeh shuwa. Ïa phi ruh em Bah Hebret, U Blei u ktah. Nga ong ïa phi, phi don beit ïa ka jingjied. Namar kata hi ka dei kaba U Blei u la buh ha u briew. Bad kata ka long jied. Barabor u buh ar tylli ki lynti. U ong kane ka lynti phi jied ïa kaba bha, kane ka lynti phi jied kaba sniew. Ha khmat jong phi un ai. Un buh ïa phi hapdeng, un ong jied ma phi. Phi U Blei u tip te lada phi jied ïa kaba sniew phin poi shano, hynrei still u ai phi ban jied. Namar ka dei kata kaba U Blei u la buh ha ngi ki briew, haba u la thaw ïa ngi mo, naduh ka sngi nyngkong. Haba u la buh ïa u briew, u ong beit jied. Me jied ïa kano namar ba kane ka rai ka jong me, namar ka jinglong ka jong ngi ki briew em ka long beit ba ngi kloi palat ban kynnoh. Teng teng, lada ngi peit ha kper Eden ruh ka long kumta hi. U Adam haba u la dep bam ïa u soh em u khlem ong ba nga bam te. U ong ka dei kane ka briew kaba me la buh te. Te ka dei kata kaba nga sngewthuh ha ka jingim ka jong ngi. Haba ngi la ïaid shaba palat em bad haba U Blei u ïeit, u ktah beit. Bad nga ngeit kane ka jingktah kam dei tang ïa nga ïa phi. Ka dei lut ïa baroh. Hynrei ka shu long noh pat ha kano ka por ngi kloi ban jubab. Ai nguh ïa U Blei ïa phi Bah Hebret ba ha kato ka miet haba U Blei u ktah ïa phi em, phi kloi ban jubab ïa u te. Phi kloi ban phai sha u te. Phi don ïa ka mon la jong. Ba phin ong ba, nga te ngam treh ban sngap. Lehse kata dei jingbakla u, kat kane ka kam pyrthei, kat kane ka jingsngewtynnat, balei ngan shu ïeh. Khamtam phi tip, lada phi phla lei lei ha kato ka miet, ha i i ba, ka mut phi la da sure, phi la tip te. Ba phin shah beh, ka ïing ka jong phi kan pait. Hynrei phi shim pat te, ïa kata ka lad, ban ong em, kane ka dei ba nga dei ban pdiang ïa U Trai. Bad ha ngi nga sngew ba ka dei kata te. Bad namar ba phi kloi ban phai sha U Trai ha kawei ka jingkhot. U Blei u khot ïa phi tang shisien phi phai te sha u. Ba dei namar kata U Trai haba u pynïaid lynti phi, naduh u July haduh u December, ngi lah ban ong mo. Ka dei tang kumba 6, 7 bnai ei. Hynrei lada ngi peit ïa kata ka jingïaid lynti ka jong phi. La dep jia lut baroh khoit ha kita ki bnai, ka ïing ka jong phi ka la jan pait, hynrei U Trai u ong em, kan ym pait. Ka kam kaba phi phi don ka biang lut, hynrei phi shah beh na kata ka kam. Hynrei U Trai u ong phin ym shah thngan. Hynrei U Trai u ai pat ïa phi ba phin sdang da kawei. Ym tang kata, hynrei kata ka dream ka jong phi mo, lane kata kaei kaba phi phi la angnud. Ba phi la kwah, U Trai u ong to mynta kein ïaid ban seng. Bad nga ngeit haba kaei kaba pynlong ïa kane ka Hags Driving School ba kan long kaba jop. Ngi hap ban ong ba kan long kaba jop. Namar ka la dei lypa kaba jop. Ka la ïaid kata ki snem. Kaba pynlong ïa ka ba kan neh haduh mynta. Bad kaba kan long ha kane ka rukom, nga hap ban ong ba ka dei ka jingai ei ka jong U Trai. Namar ngi ïohi ha Shillong, ngi bun palat. Mo, kano kano ka business ruh te. Bad kan ym dei kaba suk te ban ïaid ha kane ka market. Hynrei ngi sngewthuh pat ba U Blei u la kyrkhu ïa phi. Na iwei itu i Maruti van. Mynta phi don katno tylli ki kali? Mynta nga la don san tylli ki kali. San tylli ki kali. Te nga la buh lei ki jong ki jong ki kali ruh. Bad ki kali ruh kiba long ki top model suda, bad kiba thymmai suda. Te ngi lah ban sngewthuh. Hooid, ngim mut ban ong mo ïa ki briew kiba peit ïa ngi ha kane ka por lane ma phi ki samla. Ngim mut ban ong ba haba phi pdiang ïa U Jisu ka mut shi miet kiei kiei kan long, kam lah ban long kata. Nga ju ong ba U Jisu ba ngi ngi shakri, um dei uba leh jadu mynta. Ba un pynlong ïa phi kumne. Hynrei ban poi pat sha kane ka bynta, ki don shibun pat ki jingïaid lynti. Bad shibun kaei kaei kaba phi hap ban duh noh, shibun kaei kaei kaba phi hap ban ïoh, shibun kaei kaei kaba hap ban ïashah. Bad shibun kaba hap ban ïaineh. Kaei kaba ngi sngewthuh ka dei ka jingïaineh, ka dei ka jingïaishah, ka dei ka jingïaiap. Bad kumno pat ïa kata ka jingïaid lynti to, ngin sdang biang pat mo, kumno haba phi la leit wah flex ka first year? Hadien katu ba la leit wah flex ntu la ïaid. Bad ma sngi ïoh kynmaw shisha, nga da, ma nga la ïoh jinghikai na i pastor kynmaw ba, kynmaw ba u soh nyngkong. La dei ba nga kynmaw shisha ba i pastor la da ai jinghikai shisha nga kynmaw. Nga la ïaid bad i katu la leit jingïasyllok ïing briew ïing kylleng. Te ki bnai ki bnai la ïaid. Nga sngewthuh ba i pastor i ju kren beit ïa nga. Ha man ba la wan jingsyllok ïing briew la shong ha kali bad tang bad i. Ba i ju hikai ïa nga te, i ju hikai ïa nga man ka por kumno ba ngan im ka ktien jong U Blei beit. Bad shisha nga sngewthuh nga kynmaw ba u soh nyngkong dei ban klet ban ai sha U Blei ïa kaei ka kam phi la seng. Bad shisha nga kynmaw utu u soh ba nyngkong nga ïoh nga ai lut. Mo. Ngi leit ma nga i bad i bah hi. Ngi leit baroh ngut ngi ong pastor nga kynmaw ngim don ei shuh, na stang ngi ai lut baroh khoit, na stang 250 pla dei. Ngi ai lut katu baroh khoit ngi ong pastor sa shuh na stang 250. Ngim tin bam dei lei sha ni pastor. Ai beit shu trai, u trai ai soh nyngkong. Ai beit nga kynmaw mo. Ba shisha la dei ba ngi ai utu soh nyngkong nga kynmaw shisha hadien ba em ka wan ka jingkyrkhu. Ngi i shisha ba wan shibun ki student. Na ka jingwan ar ngut lai ngut hadien ki wan ki hynriew ngut, hynñiew ngut, hynriew ngut, 10 ngut. Ter ter ka kha ba. Nga sngew shisha U Blei shisha u long U Blei u leh ki kam ba. Ngi ka jaka kam ba shisha ka jingwan. Ba balei ba nga pynkohnguh ïa ka ktien. Ba nga sngap shisha ka jinghikai jong pastor ba leh hikai da ka ktien. Ba nga pdiang ïa katu ka jinghikai. Ba nga leh ïa katu ka jinghikai. Shisha ka long ka jingkyrkhu ba khraw ka jingkyrkhu. Nga i shisha ba ka da biang lut na sdang. Kam lut jingduna, ka jingduna. Nga ïaid shakhmat nga trei ta ka kam nga pynïaid ïa ka driving school ba to pok dang ba ka dang tat ba dukan. Kane ka dei kata ka jingïaid lynti jong nga, kynmaw ba shuwa ba ngan khang kane ka dukan nga hok nga ïaid lang kane ka kam dei shap dei ma ta ka ïaid ta ka driving school. Te nga sngewthuh ba haba nga ïaid lang ba kane ka driving school em, te ba nga ïaid ba kane ka dei shap dei ma. Te nga sngew ba hapoh ba nga buh na dukan dei shap dei ma ka ïaid ba ka kam. Ka ïaid ba. Te ba ka bun ka jingshah bam pat de. Mo balei nga hap ai installment ki briew ne hap ai, mo hap ai shah ki briew mo. Hap ai ban ai shah ba lada ki wan shim mar nga hap ban ai shah ki. Lada ngam ai shah ruh ka kam kam ïaid. Ka dei ka kam hap leh kumta hi, hap ban ïa deal kumta hi. Te hynrei nga ta ruh nga ïa shah ïa ine ata kam bad ka dei ka driving school ka dang ïaid tat tat le. Te nga sngew ba kata ka jingtrei jong ka business ka dei kawei kaba nga seng nyngkong ka dei ka kam dei shap dei maw. Nga sngew ba la bun ba invest na nga, nangne ba ïoh na driving school la bun ba invest tai. Nga uli nangta la shah bam, la shah bam, shah bam, nga hap invest, invest tai ba ngan pynïoh pynkiew ïa ka kam. Te ba hynrei U Blei um kwah ïa nga ban ngan shu waste kai ka pisa jong nga nangne shatai. Ba ngan bret kai pisa shatai sha kawei ka kam. Te bad kawei ruh nga sngew ba kata ka kam ba nga seng nyngkong ruh ka long ka U Blei um da shem sngewbha ïa nga. Namar balei ka don ka bynta mynta ne kata ka business ba nga leh em ka dei ba nga hap ban thok thok ïa ka bill ruh. Ka dei kata, um kwah ba ngan im thok ïa ki briew, ba ngan thok, ba ngan hap ban sakhi lem. Namar U Blei jong ngi um kwah ba ngin sakhi te, ka bym dei. Namar lada ngi shibun mynta ngi leit ban sakhi lang te mo ka long pop long, ka long pop mo, ka long ba sa la ïa U Blei. Te nga sngew shisha ba kata ka kam em. Ki don ki wan shim mar nga, ki shim ha ka dor 7 tyngka wei u mar, ki ong thoh noh 15 tyngka wei u mar. Ha ka bill. Nga ong lei mynta shna bill. Oh, ba ki shna bill, hooid. Te nga ruh nga ong, dei ka mynsiem kam shah, tangba te ki briew ki ong em ba shim mar phi te phi hap ban thoh. Te nga ruh nga thoh, nga thoh. Hadien ka wan mynta ka jingktah ka mynsiem nga, ka kren beit ka ong, kane kam long. Kam long ne ka kam. Te mat U Blei um kwah ïa nga ba ngan don ïa kane ka kam em. Te nga sngew ba nga weng noh. Nga ong ngan khang noh. Te shuwa ngan khang, shuwa ngan khang ka wan shuwa kane ka lynti ka ïaid ba nga sngew ba lada nga khang ïa kane ka kam, te nga ong ngan don sa kane ka kam, te long ne ym long ne nga ong ngan khang, lada nga khang ïoh jia sha kane kam ïaid. Ka don ka jingartatien mo, ka jinglong doh jong ngi te. Ka don beit kum u briew te ka doh, te don beit ka jingsngewsartatien mo. Ani, hooid la shakri ka U Blei kata snem, la ïaid kata bnai, la ïaid kata ïoh. Ong ani ïoh jia ba kane ka kam lei da khang ïoh kam long kam ba ta kane. Dei ba ngan bsa hi khun. Ka don ta ka jingsngewsartatien. Hynrei dang ym ban leh kumta, wan mynta ka mynsiem ong beit. Kong khang. Kong nga pynneh shuwa. Sngap, trei beit, ïa kumta, leh kumta. Ka dang leh, so dang shah bam. Dang shah bam, man, shuh shuh man. Te ong nga kane kam te ym long, ong nga kane kam. Leh kumno ka ngi nga ai kren ni mo, discuss ni, leh kumno ka ngi khang ruh, te ïoh kate ka kam ngi khang, ne ka ïa, ne ka ïa, ne wan shane, da su hap invest, invest pisa nangne ba ïoh na ka driving school. Te nga leh kumno, nga pynneh nga ïaid beit, nga trei beit, nga plie beit te ka. Kata ka por nga kham, hadien ba nga la leh driving school nga khlem leh hi shuh te shu leit peit. Te nga buh ruh khynnah ba ïarap. Nga sngew ba kam flow shisha te kam ka shah bam beit ma ka por. Te nga sngewthuh ba ka shah bam, te nga buh jingduwai. Nga buh jingduwai, ma nga kynmaw ba kane ka kam ba nga plie nga buh da ka jingduwai. Nga sdang beit da ka jingduwai. Ba ïa kane ka driving school ruh sha nga plie da ka jingduwai hi, nga kynmaw nga sdang beit da ka jingduwai beit. Kaei baroh khoit ba nga buh ban leh nga da ka jingduwai beit. Mo. Ba por ba ngi, nga kynmaw ba ngi plie ne driving school mo, nga sngewthuh khana shaphang de, de ruh ba sha ba ngi seng ruh kynmaw ar snem ngi ïaid kumto. Te ha por ba ngi ïaid pyrshah nga sngewthuh khana khyndiat kata, kaei ba jia, kaba ha por ba ka jia kata kaba woi ka shithi complain. Na te pu, Commissioner of Transport. Ka poi shithi complain de ba, don ba complain ba kane ka driving school ka dei ba shu plie private, ym shah ban plie private. Ngi hap ban register ha government. Te nga kynmaw te pu ngim don idea. Kumno ban register government, ngim tip em ba ngi shu plie beit kumto private. Te kumno ban plie kane ban register kumno kan leh, te ka poi ka shithi na government te lada ngim pynneh kane ym long. Te buh por tang hapoh san sngi, ngi hap ban ai report. Ngi kynmaw ngi pyni hi pastor kata ka shithi. Te hadien ainguh U Blei long, ka lymba kane long, ngin leh kumno te ngi don i trai jong kata ka school Paladiu, te ki ithuh ba. Phi tip kynmaw school Paladiu, ngi leh to por ban celebrate 10 snem hi wan. Te ha kato ngi kynmaw i don i trai, i principal mo, trai jong kata ka school hi. Ïa ong to nga sa ïarap nga ban kumno ba men thoh shithi sha ki, men reply ïa shithi. Te ngi la pynsngew sha i ruh. Te hynrei ngi buh jingduwai beit. Trai lada kiei kiei baroh khoit ngi shaniah beit ha U Trai. Kiei kiei baroh kumba ngi sdang nyngkong da ka jingduwai ngi ngeit beit, ngi aiti beit ha U Trai beit. Ngi shaniah beit ha U Trai namar nga sngewthuh kane ka kam ka dei ba ai U Trai hi. Te ngi ïa duwai beit, ïa por ba ngi ïa duwai, ngi leit kynduh mo, ngi leit kynduh ïa ka Commissioner of Transport, kata por dang dei S N Marak, kata por dang dei Madam Marak. Te hapoh ba ngi leit ngi pyni ïa kata ka shithi, ïa ong hooid ka dei jong phi, register hooid. Te phi shu plie khlem register government. Phim lah ban plie without, khlem da ïoh authority na ka government. Te ong ngi ngim tip kumno ngin leh. Mo, ai idea ngi ne, ai buit ngi kumno ngin seng ne kam. Te ki sa pyni ki rule ba dei ki Motor Vehicle Act te baroh khoit. Namar sni ki rule te ngi la kulmar khlieh nga ini mo, no, la jingkhun te mo. Lo la seng te kam ar snem te ban shah khang ka kam dei ba suk. Ïa ong ma'am peit kine ki rule baroh khoit ngin follow, ngim pat don mynta. Ngim lah. Nga don tang kawei ka ban. Te nga ong ngam lah. Te nga leh kumno ki ong, me hap ban leh. Lada mem leh, mem lah ban plie ka kam. Te nga ong please ma'am, ai lah ïa tang ar bnai, just for 2 months, nga ong ngi ba ngin ïoh ban pynbiang ïa ki jingkam jong ka kam jong ka driving school. Nga kynmaw sha ngi ïaid da ka jingeh sha ka por. Sha ban seng ka kam, nga kynmaw ba la seng ka kam ar snem. Ka mih jingeh beit ha pdeng de, ka mih jingeh. Ka dei kaei kaei baroh khoit ba nga sngew ba ainguh U Blei ka long ban, ka mih jingeh ka long ba ngi nang jan shuh shuh U Blei. Ngi nang jan shuh shuh jingngeit jong ngi ha U Blei, ngi nang jan, ngi nang bang ban shakri ban nang long ïoh ban duwai bha shuh shuh U Blei ban te nang long ngi ïoh shakri bha. Nga kynmaw ngi pynsngew sha i pastor, nga kynmaw ngi jia leit beit shapoh Laitumkhrah, te por dang don ngi wan beit ma man. Nga ma man ka por beit ngi wan beit sha i, bad ngi jia mo, te por ki khur ki dang rit ngi lam beit sha ka shakri shapoh ka Kids Zone. Te hadien kato dang la buh jingduwai, nga ainguh U Blei shisha, u ai ka jingstad mo. Ai ka jingstad ngi kumno ba ngin pynbiang te ka jingkam ba. Ngi ïaid sha ngi pynbiang. Hadien ba la pynbiang ngi sa leit. sa leit sha ka government ban approach ba ngi lah pynbiang kine ki bakhuid. Te ai nguh U Trai shisha ba haba ngi buh ti ha U Blei shisha, ha u briew te kam long kaba ym lah mo. Hynrei ha U Blei hynrei ka long ba lah. Long ba lah. Shisha nga sngewthuh shisha kaei kaei baroh kaba thoh da ka ktien U Blei. Shisha ka long kaei bym lah U Blei, ba lah lut. Ba ngi shaniah ha U Blei. Mo dei U Blei ba jong ngi, U Blei ba leh kam ba. Ba nga shaniah ha U Blei, ba nga kynmaw i trai jong ka skul i ai jaka ngi. Mo. Te haduh mynta i ai jaka ïa ngi. Te ka skul la long beit kum ka jong la jong ngi, nga shu long trai beit to. Namar balei ki leh bha sha ngi kito ki trai. Ki la ai jaka ngi ba ngin plie kato ka theory class hangto, ba ngin pyndonkam kato ka room, ki class ki la ai ngi ba ngin pyndonkam permanent hangto. Te bad nangta ruh ki la support ngi mo, ban ha ka por ba ngi inspection na ka liang government, ba ngin ai jaka hangto. Te ngi sa ïoh ban register government. Hadien ba la ïoh hangto, la plie hangto, la ïaid, ai nguh U Blei ka la flow beit. Te haduh mynta ka flow beit. Te bad shuwa nga poi pat te kawei bynta ba shuwa ba ngin khang te ka dukan jong ka Dish Up de ma ha u ne kat ma. Ba ka dukan ba ngi plie de ai kyrteng Pastor Bantei. Kat ma. Ïoh ai ngong Pastor shan plie dukan, dukan Dish Up mo. Ai kyrteng Pastor, ai beit tei bha. Tei bha. Mo su, ai beit tei bha na, tei bha ki briew ki ïing. Ïoh Pastor. Te ngi ai kyrteng kumta kumba ong i. Te haduh, dien ba ngin khang noh kat ma, nga buh jingduwai sha U Blei. Ba haba nga buh jingduwai ka wan beit ka suk beit. Mem shaniah ïa nga. Nga beit tang kata ka sur beit. Mem shaniah ïa nga. Ba hangta nga suk ka dei ka sur ka jong U Blei kren ïa nga. Ba nga shaniah ïa U Blei nga ong. Katba long katba jia khang beit. Mo, ngi rai ïa ngi khang beit noh, ngi pyllait noh dukan, ngi khang noh. Te mar shu dep khang noh dukan ngi trei beit tang kane ka kam. Tang kane kawei hi ka kam. Te haduh mynta sha ai nguh U Blei ba kane ka kam ngi ïaid na kawei ka kali sdang. Nga ïohi sha kawei ka kali. Sha kawei ka kali. Na kawei ka kali. Na kawei ka kali. Bad shisha ka jingthied second hand iwei i kali mo, iba rit ngi thied second hand. O i mei la ai nga ban seng kam i dei iba rit jingai jingmei. Te shisha U Blei kyrkhu pat kata ka jingai jingmei. Ai da ka jingsbun mynsiem mei la da kyrkhu ïa nga mo, kum ka kmie kyrkhu. La da bai. Te nga sngew shisha U Blei la kyrkhu bha pat ka jingim. Ïa ka baroh shisha lyngba ine iba rit jingïoh. Nga dang kiew, dang kiew, nga ïoh ban thied kali thymmai wan. Na kawei kali thymmai sha kawei kali thymmai mynta. Haduh nga ïoh thied kawei haduh kawei beit. Man la, ki man ba mih ki kali thymmai nga ruh nga ïoh thied kali thymmai beit. Nga ïohi ïa kata. Nga ïohi ïa kata. Kawei na ki driving school kaba don ki kali kiba dei kiba bha tam. Ka dei ka Hacks Driving School. Kaba teng teng ki ong, lada ngi shu pyrkhat te, ha ka jingmut briew. Bad lada ngi kheiñ jingkheiñ hi em, da ka jabieng briew em, ym sngew lah. Ym lah ban mutdur te. Ha kano ka rukom ba phi run ïa ka school. Bad ha kano ka rukom phi pynïaid. Hynrei ngi ïohi pat de ba phim pat ju wan pat te ban ong, pastor duwai mo ba ngi la sah ram kata lane ngi la jia kumta. Kaba sngewtynnat ban ïohi ba phi hun ha kaei kaba U Blei u la ai phi. Bad phi nang, ngi hap ban ong mo, phi long ki sordar kiba bha. Ïa kaba U Trai u la ai ha ka kti ka jong phi, bad u lah ban shaniah. Ka dei kata te. U Trai u ai shuwa ïa phi ïa kaei kaei kaba rit. Bad haba u la ai ïa phi ïa kaei kaei kaba rit, wat lada ka dei second hand, ka long kumno kumno, hynrei phi la leh bha pat hangta. Phi la nang ban ainguh ïa U Trai lyngba ita iba rit. Bun sien teng teng, kum ngi ki briew em, haba ngi ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu na U Trai, ngim ju tip pat de ban ainguh. Ban phai pat sha U Trai. Bad teng teng mo khamtam ha kane ka por kaba mynta. Ki la mih shibun palat ki jinghikai em, teng teng ka pynlong ïa ngi ruh ki shakri jong U Blei ban ai jinghikai ïa ki ha ka rukom kaba dei la hap ban pyrkhat shuwa. Namar ba ki la nang mih. Hynrei nga ainguh ïa U Blei ba ha kane ka sngi mo haba phi kren tang shi kyntien ban ong, haba ngi ïoh ïa kata ka jingïoh kaba nyngkong, ngi tip ban pyndon burom ïa U Trai da ka jingïoh kaba nyngkong. Bad haba phi la burom ïa U Trai da kaba nyngkong, kane kaba sah baroh ka la ïaid sha ka burom ka jong U Trai. Bad nga ngeit ba ki paidbah kiba ïohsngew, bad baroh mo, la ki dei ki khyllung ki khynnah, ki rangbah lane ki samla, haba ki ïohsngew ïa kane ka jingphla ka jong phi, bad ïa ka jingïathuhkhana ka jong phi, ka jingïaid lynti ka jong phi, kin ïoh mynsiem. Hynrei kane kawei ruh ngi hap ban sngewthuh ba kam dei kaba suk. Kam mut ban ong ba phi la kwah ban sdang, ka mut shi miet ka shu sdang. Hynrei ngi hap ban ong ba dei tang ma phi mo ba sngewthuh ïa kata ka jingïaid. Lehse nga bad phi nga kren ha kane ka jaka, nga ngam lah ban sngewthuh than haduh katno ka jingïaid lynti ka jong phi ban pynlong ïa kane ka driving school kumba ka long mynta, katno kaei ka sacrifice kaba phi la hap ban ai. Lane ka jingkñia, lane ka jingduh thiah, lane kano kano ruh. Hynrei dei ma phi pat ba phi sngewthuh. Hynrei ngi hap ban ong ruh ïa kane kawei ka, haba ka don kaei kaei ka jingkha, lane ka don kaei kaei kaba bha, u Soitan u ïaleh hi. U Soitan u isih te, um kwah te ban ïohi ïa phi. Kawei ka long ba u dom namar ba phi kylla kaba mut, ba phi bud ïa U Trai. U ma u u duh noh ïa phi, kaba ar pat de u sdang ban ïohi ïa ka jingroi pat ha ka jingim ka jong phi. Te haba phi la sdang ïa ka driving school ruh peit, hap don hi mano re mano ban leit complain pat. U Soitan u ïaleh hi te, hynrei nga ainguh pat ïa U Blei na ka bynta jong phi baroh arngut. Ba phim shym la sheptieng, phim shym la manthait ba phim ong. Namar ngi kum ki briew ngi don ïa katu ka jinglong ba ngi kloi ban ong lah biang. Nga la thait kein noh. Phi lah ban ong. Namar ba phi la wanrah ïa katu ka kot mo hapoh prayer center mynshuwa phi la ju wan pyni ruh ha ki ïing ba hapoh ïing mo phi la wan ban pyni kitu ki kot, kitu ki rules and regulation kaba phi hap ban pynbiang. Lada shu pyrkhat ha kawei ka rukom la shu ban ong u ïa dep lah biang phi katu. Ki wit noh hi kein. Wit noh. Long ym sngewkwah shuh te ban ïaid shakhmat. Hynrei ainguh pat ïa U Blei ba phi khlem sangeh pat. Phi mih shakhmat ba phin kynduh bad hadien jong kata phi trei shitom ban pynbiang te. Kaei kaba ngi hap ban sngewthuh ba haba ngi dang don ha kane ka pyrthei ki don ruh ki aiñ. Bad ngi hap ruh ban kohnguh. Ngim lah teng teng em ïa u leh ïa u. Long ka don ka kyntien mo kaba ngi ju ong hari la jong kaba mo. Te kam long kumta. Em. Ngi dang don. La ka dei hangne ha pyrthei, la ka dei lashai sha bneng. Ka don ka aiñ. Te ki don ki aiñ kiba ban rung sha bneng ruh don ki aiñ. Kaba U Blei u la buh. Bad haba ngi don ha kane ka pyrthei ruh ki don ki aiñ. Bad ngi ainguh ïa U Blei. Na kaei kaba phi sdang bad ïa kaei kaba phi long. Mo? Na katu ka ïing kaba shi kamra. Ngan ym pynïew re katno kamra kane ka ïing ka don. Hynrei ïa ka jingkyntiew ka jong U Blei. Ba phi la long shisha ka jingkyrkhu, ym tang ïa lade, hynrei ïa ka hima ka jong U Blei bad ki briew kiba ïohi ïa phi ruh te. Ki shim nuksa. Nga ju kynmaw ba ki don ki briew mo khamtam kiba ithuh ithaw ïa phi baroh. Nga ju kynmaw don ruh kiba ong hana mynshuwa ïa Bah Hebret ym ju nud tang ban kren. Namar ba i long, ngam tip i long kumno, kaba lehse i long dukhi. Te nalor sa ba dih ba bam lei lei te ki kham long ei. Kham salia. Salia. Te hynrei ban ïohi pat ïa phi ha kane ka bynta mynta mo. Te ka long pat da kumwei te. Hynrei ym tang kata. Ym tang ha kita te ba U Trai kyrkhu, hynrei nga ngeit ba U Trai kyrkhu ruh ha ka met kaba koit kaba khiah. Namar nga kynmaw i ba im dei dei eh. Hooid. Ba shait ba khlaiñ. Hooid, hooid. Dei ne ym dei, im dei eh ba shait ba khlaiñ. Te ngi kwah ruh ban tip shaphang kata, nga tip. Hynrei nga ngeit mo ba ki briew ruh lehse ki kwah ban tip. Ba kam da dei eh tang ha kata ka bynta, hynrei naduh ka met kaba koit kaba khiah. Hooid. Ka dei kata phi kong kong. Hooid. Kawei ruh em, ka long kumne te phi lada phi kynmaw, ka don ha ka, ngan ïakren noh shaphang ka jingpynbaptisma. Kaei ba U Blei u la ktah ïa nga mo. Te nga shu, lada phi kynmaw nga shu don beit kane ka Sohot te ba khie snem. Ka Sohot kaba nga shu khie snem beit man la ka snem. Te dei ha kata ka sngi, dei hadien shuwa ka ar sngi ne lai sngi kumto ne, ba i la buh i pastor ïa ngi ban leh ka jingpynbaptis. Nga khie kata ka Sohot kaba ngam lah shuh tang ba ngan khie na ba thiah. Phi kynmaw nga phone ïa phi, phi wan da miet, phi pastor wan da miet, wan buh kti ïa nga. Te lashai mynstep ngam lah shuh tang ban khie, ka dei la shi sngi hooid ban ïoh. Te nga ong ïa leit shim dawai. Ym long, la tlot, la tyrsain lut baroh shi rynïeng. Te nga leit hangtei por san thiah. Te leit shim dawai, doktor i ong em ngam ai dawai shuh ïa phi. Phi la dehydrate lut ka met baroh khoit. Donkam ïa phi ban thiah hospital. Leit hospital katba ki leh ma ki tang ba haba phi leit hospital nga ngam ai dawai shuh. Nga pat de, nga leit ong kumno phi tip kong kong ïa u doktor. Nga ong nga doktor ai tang ka dawai na phi, lada phim ai nga te ngan shong beit ha klinik jong phi. Tang ba nga dei ban ïoh beit ka dawai na phi, nga jem beit. Nga U Trai u la pynkhiah ïa nga tang ba nga shu kwah tang ka dawai. Te doktor i ong to, dih kane lada phim sngew la ngan shu ai kane ïa phi. I ai ruh bun tylli ki ORS ma Bren. Hooid, bun ki ORS kito, ki juice kito, ORS. Te pat ki dawai la khleh long ki dawai kuli, dawai ei mynta. Te to, la dih kata shi miet. Te la dih kum lashai, te la shi sngi ka mut kum la mynne ka sngi, te la dih baroh shi sngi, la kum lashai te. La dih ban leh tu ka jingpynbaptis. Nga ïeng nangta na jingkhang, i mei la peit ïa nga, nga la thliew lut ki khmat, ki khmut ki khmat la tyrkhong. Ïa i mei nga la ïathuh i mei mynta mynta mynta, te i mei i ong em. kumne te sa leh pat ïoh i mei ïa nga kumta. Mat leh noh tang hybrid. Te hybrid mo, hybrid phi ong phin leh kumno, nga ong ha nga kwah ba ngan leit lang. Nga shu kwah long ba shu kwah ban peit lang ka long kumno, tang ban sakhi kein, ho, ban leit lang. Hooid. Te nangtu la ïa leit, nga kynmaw ngi leit sha shnong Mynsong, ngi mih na Jaiaw shnong Mynsong, dei sha i mei, phi kynmaw kong, sha i mei. I mei pat de, i ong kumno i mei jong phi, i ong ïa hybrid mo. Hybrid shu thied noh phi ka sakti ïa i bah. Dang ïa shong taxi. Oh, dang shong hapoh kali, kynmaw Pastor Mawlong la ïa don lut hangta. Ngi leit hi da tu ka kali van hi, tu ba green. Te i ong i mei, i ong hybrid thied noh da ka mo, i kmie jong i. Kong kong, sakti thiah, thied noh, nangtu na ïew Mynsong hi. Nga pat nga ong i mei, lei mei, i ong em thied, shu thied, i ong kumta. Te nga ruh nga shu ngeit beit. Te nga rah te ki dawai nga rah hi mo, te ki dawai shi plakot nga rah ta. Oh. Da dei la poi shata, sha jaka ban leh kata ka jingpynbaptis. La dep duwai ei kumta, nga ruh nga don lang hangta. Nga kynmaw ki don arngut kiba la ap lypa shathie. Te la duwai ei hangta. Shuwa ban leh shuwa ïa hybrid nga shu ong ba ïa pastor, pastor, pynngam shuwa ïa nga. Pastor ba ong wan i bah, khlem don, khlem ong beit he long i pastor, khlem ong he leh shuwa phi em em. Kam don te ka la, kata ka shu long beit normal beit te phi kong kong. Ka shu long beit normal beit. Shu ong beit, o to i bah, ale. Nang la leit hangta, da nga la mih nangta em nga sngew ba kata ka jingtlot, kata ka jingtyrsang, kata kaei kaei baroh ka jah. Te shuwa em kata, i pastor i ong phi ngeit i bah ba kane ka sot kaba khi snem kan hap ban kynriah na phi, nga ong nga ngeit pastor. Phi ngeit, nga ong nga ngeit, da ka jingngeit nga ong nga la tep te ïa nga, kata ka jingpang baroh khoit la tep ïa nga hangne ha um. Da kata, da ka jingngeit mo hybrid. Ngeit leit shuwa phi te ïeng shuwa sharud, leit shuwa ïa nga shuwa hangta. Da nga da ïohi shuwa kein ba U Trai u pynkhiah te ïa nga. Bad ha kat haduh mynta ki sngi em, ngam ju, nga don gastric tang ba long ngam ju kham ïoh thala te ka jingpang kpoh. Hooid i thut i to tang ba ngam da long pat de kum ha kaba kam dei shuh. Hooid kam dei shuh. Da dang la mih nangtu, da la ïa dep lut, da la ïa dep kam, la dep lut ka jingshakri baroh khoit. Da phi kynmaw kong kong ba ngi hiar Sumer. Kata ki dawai baroh khoit pastor i ong bret noh i bah shane. Shatu sha wah hi nga bret lut bad ORS baroh khoit. Nga bret lut katu brown paper hi mo song plakot ba heh la bret lut shatu. Da la poi Sumer la ïa thngan da phi kynmaw ïa pastor. I leit bam jahang te ïa da haba. Da ba hap pastor nga la thngan. Te la tip mo dang ton hi te jinglong hor hor tu ka kpoh te ka long hor hor namar ba la ayu te mo ka long hor hor ka syier hi. Nga ong pastor ngan bam thali mo pastor ïa ong bam i ba. Te nga kynmaw hi ong pastor, nga don hi tu ïa nga ong nga mili pastor. La dep duwai em, nga ong nga ngeit pastor. Te ba nga kynmaw kong kong ba nga bam em, nga bam ïa katu ka egg curry kaba sat bha. Haduh namar, haduh ba ine la shu peit ïa nga. Nga bam beit da ka jingngeit. Khlem lei lei, khlem ktah, khlem kynruh ka kpoh haduh ban da poi sha ïing. I mei ïa nga i shu peit i shu ap na jingkhang i ong. Tip ka la long kumno tharai tip kan ka la bad dur bad dar tip ka la jingem. Nga wan nga shu mareh beit. I mei da hadien dei la shong i mei i ong nga peit ïa pha nga la ïohi ïa pha da kawei pat ka briew te ba nga la saw te. Ngam long shuh kumtu ka i ba kaba mih na ïing da ka jingtyrkhong da ka jinglong jingem. Da nga wan pat nga wan da ka briew kaba la long saw ka nga la i long nga la i don jingim te. Ba i ong i mei ïa nga nga la i don jingim. Da kata kan ka dei kaei kaei kaba U Blei em u la leh ka kam ba ka jingim ka jong nga. Bad kumjuh ruh mo hynrei nga kynmaw ïa kane ka kjat ruh nga don katu ka varicose veins. Te katba nga ïaid kumtu long kumta mo. Nga la leit leh kine ki treatment ei kumtu hapoh NEIGRIHMS la leh treatment ei kumtu. Nga ngeit dei kaba U Trai hi u pynkhiah kong kong. Nga kynmaw nga ïathuh i pastor, te i pastor i ong da ka jingngeit i ba phin ïoh khiah. Te ka dei kaei kaei baroh kaba U Trai hi u leh kam ba ka jingim ka jong nga. Bun sien ki teng teng ki don ki briew em ba ki artatien ha ka jingpynbaptis ki ju ong. Ngi la ïohi ba ki ksuid ki mih ha ka um. Te ngi la ïohi ruh ba ka jingpynkhiah ka don. Haba phi ngam, haba phi tep bad ka jingpynkhiah kaba long beit shirta. Namar kawei kaba lada U Trai hi u pynkhiah, u pynkhiah janai. Amen. Namar phi nga kynmaw haba ïoh kynduh ïa phi nyngkong phim da dei eh ka briew ba shait ba khlaiñ. Ka met ka jong phi ka very sensitive. Te ai nguh pat ïa U Blei ïa kaei kaba phi long. Kumne pat. Kumne kumba phi long. Dang don ei shuh pat ban ïathuh. Tai mo, ngi sngew sha U Blei la leh sha ki kam ba sha jingim. Bad kum ka ïing shisha nga sngew ai nguh sha U Blei namar balei ba mo na nga dep kumba ngi la kynmaw ïa kaba sdang. Ba mynta shisha nga sngew U Blei la leh bha palat ïa ngi. Ym don ei shuh ïa ruh mo. Ym don ei shuh. Ym don ei shuh. Nga Blei ba U Blei la ïeit palat shisha nga sngew. Tangda ngi ruh nga kynmaw ïa, nga kynmaw mynsngi U Trai ruh nga ong, nga kynmaw ïa ka jingïeit jong U Trai tangda wat hapdeng mo, ngi la shakri katta ki snem ngi la ïaid. Ba man wilet beit. Ban pynthait. Hooid, hooid. Ki jingeh ruh ki don. Hooid. Kam lah ban ong ba ki jingeh phin ym ïakynduh. Hooid. Ym lah ban ong ba ki jingeh leh kim don. Hooid. Namar lada kam don kita te ka mut ka bym mut ngim don shuh ruh ha pyrthei ne. Hynrei kita ki don beit. Hynrei haba ngi don bad U Trai pat de em, ka mut ki long jai jai lut te. Long phim duh thiah, phim duh dem. Namar lada dei ba ngim tip ïa U Trai te nga tharai lada wan jingeh tang khyndiat ruh ngi la duh thiah. Ka dei kata kong kong. Ka dei kata. Ka dei kata. Ngi long ba ngi la ïaid in practical de lade. Hooid, hooid. Nga sngewthuh shisha, naduh ba ngi shakri shisha U Blei em, naduh ba ngi ïa bud shisha U Trai, naduh 2011 haduh mynta 2025 em, nga sngew shisha ngi ïaid shibun mo, ngi ïaid kum ngi ïaid lynti kumtu khyndiat, nang sdang nyngkong ngi ïaid ki jingeh kiba khyndiat. Hadien ba la nang ïaid ki snem la nang ïaid kham bun ki jingshakri jong ngi sha U Blei. La nang kham long mo, nang kham long kum ka exam ka test te na kawei ka kyrdan sha kawei. Ngi sngew ba ka nang ïaid ki snem ne ngi sngew nang eh, nang eh, nang eh, nang eh. Hooid. Nga sngew U Blei nang kyntiew, nang kyntiew, nang kyntiew, kyntiew. Hooid, ka dei kata. Nga sngew kumta. Hooid. Nga sngew U Blei leh exam long ba ngi skul ba na class 1, class 2, class 3. Kiew. Kiew. Sha kawei ka kyrdan hap leh ki test, hap ai, hap thoh exam. Kata ka dei bad baroh. Hooid. La ka dei bad ngi ne, la ka dei bad ka jingshakri ne, la ka dei bad phi, bad kata hi ka dei ka jingïashem. Hooid. Bad kaba bha duh haba ngi ïaid lynti bad U Trai ka long ba wat nym kylli jingkylli. Hooid. Balei ïa nga kumne. Kata. Namar ba lada ngi buh ïa ka jingkylli ngi tip ba ngin ym ïoh hi ruh ïa ka jubab. Ka don ka kyntien kaba ka pyrthei ruh ka ju pyndonkam mo. Ka jingthiah jong ki tiew kulap. Bed of roses mo. Hooid, hooid. Te ka jingim Khristan lane ka jingim kaba pdiang ïa U Trai kam dei kata. Kaba mut ba kiei kiei ba ki shu long tiew kulap beit. Hynrei ka don ruh ki shiah. Bad kita ki shiah ki lah ban thar, hynrei phi hap ban sngewthuh pat ba kan ym pynmong ïa phi. Bad ka dang ïaid ki sngi, kaei kaba U Trai u kwah ba ngin pynjanai pat. Ka don ka por haba ngi dang shu kha ha U Trai ngi dang long ki khyllung. Ngi dang dih tang da ki dud. Hynrei ka don ka por pat de kaba ngi dang san, ka mut ngi pynskhem ïa lade ruh ha ka ktien ka jong U Blei. U Blei u khlem khot ïa ngi tang ba ngin shu long kiba shu tip ïa U Trai. Hynrei ba ngin ngam. Bun sien ki ong ka long kaba ma ban ngam jylliew ka ktien jong U Blei. Hynrei phi tip ha ka jingshakri kam dei kata. Ba mut ba i pastor i ju hikai ba nga ngeit ba naduh mynshuwa ba phi wan. I pastor i plie beit ïa ka Bible. Kato ka dei ka prescription slip ka jong i. Nga shi teng teng nga ju kylli ïa i, nga ong kumno phi lah te man u briew ba rung, phi lah ban thoh beit ki dkhot Bible, i lah beit ban ai ki dkhot Bible, i ïaleh beit, i ong beit, pynlah beit ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba phi dei ban ngam beit. Ba da kato ka jingngam ka jong phi pat ha ka ktien ka jong U Blei kan pynkylla pat ïa ka jingim ka jong phi. Ngan ym ong kiei kiei baroh ki long beit kumjuh. Lada don ki briew kiba ïaroh, don ruh ki briew kiba ibeiñ. Hynrei ka shu long noh ba U Blei u khlem khot pat ïa ngi ban peit ïa kita baroh. Teng teng ka jingrkhie beiñ jong ki briew ruh ka kylla long ka jingkyrkhu pat na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Te ngan ainguh ïa U Blei, ym tang kata, hynrei phi la pyndep ruh ïa ka jingpule ha ka Khasi Bible School. Shisha, nga sngew shisha ka long ka jingkyrkhu ba khraw mo. Ïa nga bad i kurim shisha ba ngi snoh ïa ka Bible School mo, kumba ngi khlem mutdur ba ngin long kumne ruh ba nga sngew ka jingleit jong ngi ha ka Bible School shisha ka long ka jingkyrkhu ba khraw ha shibun. Nga sngew kaba shisha ba long student mo. Ani kam dei ba suk ban pule by heart. Kam dei ba suk shisha mo nga ini mo student. Te ban pule kot biang, ban hap la lyndet. Long ban memorize te phi kong kong, ani kam dei shisha ba suk. Kam dei ba suk mo la kata snem la shu trei beit. Ym dei shu ngi thoh, ym dei shu ngi pule. Te nga sngew ka jabieng nga hap shoot biang. Pastor ka kynmaw, non me Bible school nga hap shoot ka jabieng. Nga sngew hap. Tip la dang la ong rek, ainguh U Blei, ai bor sha. Ai jingstad shisha. Kumba ka ktien ba ong pan, no. Phi pan kita ka jingstad, ong long U Blei ba ai kylluid. Te da bun sngi U Blei ba shisha u ai ka jingstad ba ngi kohnguh ïa u, ba ngi shakri shisha ïa u, u ai ka jingstad, u ai ka jingshemphang, ngi lah te ban kynmaw ïa u, ngi lah ban pule. Ba haduh mynta shisha ngi sngewthuh ba naduh ba ngi dependent ïa Bible school ka long ka jingmyntoi ba khraw balei, ngi tip ïa ka ktien. No, ngi san ïa lade ne, ngi san ïa lade. Lada wan ki jingeh, ngi tip ïa ka ktien. Wan ki jing mo, namar ngi sngewthuh haba ngi don ki khun kti, jingeh ki khun kti ka don. Nga dang dei ki khun kti, nabar ki wan, teng dang dei nabar, dang ki hynmen para, dei hynmen para, dei ki bahaïing hasem. Ka long tang dei, nga sngewthuh mo wan ki jingeh, ma ngi tip re ktien, ngi kynmaw ïa ka ktien, haba ngi duwai na ka ktien. Ki jingeh ki jia. Hooid. Ïoh jingtngen mo. Oh, ngi tngen, ngi ïoh thiah suk beit. Hooid. Nga kynmaw beit ngam ju, nga ban, jingthiah ka jong nga ba nga thiah ka dei ba bang beit. Ka dei kumba ka ktien u Blei. Kumba ka ktien u Blei, Proverb 3:24 kren ïa kata. Te lada ong thiah sha ba bang, bang sha. Nga thiah. Ini te shi dom nga, ada thiah Facebook nga thiah. Wa te la duwai te ngo. Ai ko miet nga thiah ba bang. Te sha re ba bang. Te ka dang nga sngewthuh lei sha, ba khot ka jingleit ba skul jong nga ba i kurim. Nga sngew ba long ka jingkyrkhu bakhraw. Nga balei nga ïoh ruh ban long kumba nga ai jinghikai ki khun ha ïing ruh. Oh, ki khun ki dang don bapli ki ïaid lynti shane shatai ha ka jinglong ba ka jadoh ki dang don shibun ki jingpynshoi. Hynrei kum u kpa kum ka kmie ngi sneng ki da ka ktien ka jong U Blei. Ngi ïai pyni beit da ka ktien ka jong U Blei. Ki don beit ïa ka jingngeit kum u Nga ngeit beit. kpa jong u khun sarong awria. Hooid, ka dei kata. Ba ha kawei ka sngi to ban phai. Hooid. Ym lei lei phi ap, ngi phi tip hi te. Ba ha kawei ka sngi ki ban phai. Ki la buh ïa ki ha ka kti ka jong U Trai te. Ki leit shano, hynrei ai lad shuwa mo. Ka ïaid shuwa shane shatai. Kumba u kpa khun sarong awria la sngi nga peit. U khlem lei wad, u khlem lei em kumno ruh. U ap beit. Namar ba u tip te ïa ka jinghikai kaba u la dep ai. Bad haba une u khun u la leit kylleng. Hynrei ha kaba kut u wan phai te. Te ha kata hi ka rukom ngi don la ka jong baroh. Ha ngi don la ki jong ki longïing, ngi don la ka jong ka khana ha ka ïing. Ngi don ngim biang lut na dong sha dong. Hynrei kam lei lei pat. Ngi shaniah ba U Trai un leh beit ïa ki kam ba ha ka jingim ka jong phi. Bad kane kawei pat kaba sngewtynnat ha ka Khasi Bible School. Ba haba ngi la, haba phi la join no, haba phi la pass nangto, kaba ngi lah ban sngewthuh ba ka ktien ka jong U Blei ka long kaba ïar. Hooid. Namar teng teng em kiba bun ki ong kumne, ne ïa u donkam ban leit sa kata. La leit jingïaseng man ka taïew, nangta la leit sa ki Bible study. Ne ïa u donkam. Lane da shu shaniah beit ha U Blei, shu duwai beit ruh la biang. Hynrei nga ngeit ba hadien ba phi wan sha kane ka Bible school phin sngewthuh balei ba donkam pat te. Namar hooid ngam ong ba ka jingleit jingïaseng kam biang, ka biang. Hynrei lada ngi lah pat ban enroll namar kum hapoh ka Bible school mo. Ngi ai ïa phi ki basic jinghikai. Kaba long beit very important ngi hap ban ong mo ha ka ktien phareng. Kaba mut ka dei ka jinghikai kaba donkam duh ha ka jingim. Ba ha kano kano ka jaka kaba phi don. Lane haei haei ba phi don em. Haba ki briew ki kylli jingkylli em, kaba phim artatien shuh. Namar phi ïoh ïa ka nongrim. Kane hi ka dei ka vision ka jong ka re. Bad kata ka long ban ai ïa ka jinghikai kaba long beit. Kaba donkam kaba dei beit man kaba jingim kaba man la ka sngi. Namar ngi ïoh shibun bah ki jinghikai, hynrei ka Bible school ka ai ïa phi, ngi ai ïa phi ki topic. Ngi jied ki topic. Bad particular topic ngi ai bad ngi ai. Bad ngi ngeit skhem, ngam ong peit mo. Lada 100 ngut ki wan, ka mut baroh 100 ngut. Kine, ki don hi ki jingphai dien, ngam ong ba kan ym don. Ka don hi ka jingphai dien mo. Hynrei nga ngeit pat de kito kiba la neh te. Ki bat beit ïa kato ka jinghikai kin kynmaw beit. Shei shei ba ki leit ruh em, ki kynmaw beit ïa kito ki jinghikai. Kaei ba ki la ïoh. Bad nga ngeit ba phi ruh ka long kumjuh. Bad ym tang kata ngi ainguh ïa U Blei. Ba kum ka longïing, ba mynta phi aiti ruh ïa lade ha ka jingshakri mo. Ngi ai shuwa ïa ka training, bad mynta phi leit. Phi leit ban ai ïa ka jingshakri na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, bad ngi ainguh ïa U Blei ba ki bangeit ruh ha kito ki jaka ki pdiang ïa phi. Bad ka jingsam ïa ka ktien ka jong U Blei ym tang ba kan shu long jingkyrkhu ïa ki, hynrei ka long jingkyrkhu ruh ïa phi. Bad nga ngeit skhem ba ha kane ka por, ka jingïakren ka jong ngi ha kane ka ïing kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Ngi la ïohi ïa kane ka longïing, bad nga ngeit ba ka la long shisha ka jingkyrkhu. Lada phi ong ïa nga shimet, ka la long shisha ka jingkyrkhu. Nga la ïohi ïa kine ki arngut naduh u snem 2011. Ïa ka jingwan kynduh ka jong ki nyngkong, bad haduh ka jingïaid lynti ka jong ki kaba mynta. Ngi lah ban ong ha kane ka rukom mo, ngi la ïohi ïa kawei pa kawei ka sienjam ka jong phi, kaba phi la jam. Namar ba kam ju don, nga ju kynmaw kawei kaba bha tam, bad nga lah ban ong ba bha tam lane kaba sngewtynnat. Ba nga ju kynmaw ïa kane kawei. Ha ka jingim ka jong phi arngut, kaba phi ju leh. Ba lada phi thied tang iwei i tiar i barit hapoh i kali ruh te, phin ym pyndonkam khlem da wanrah ïa ka shapoh nongthymmai. Nga shu ong ïa i pastor. Lada phi thied mo ka, ha ka kali shu don kaei kato ka double. Dual, dual control. Hooid. Phi shuwa ba phin fit, phi wanrah ïa ka sha nongthymmai ban pynkyntang. Lada phi thied tang iwei i cover, phi ong nga wanrah shatei sha nongthymmai, phin pynkyntang. Sa tang ki jaiñ kiba phi phong, ngi la hikai ba phin pynkyntang hi. Otherwise nga ïohi kata te. Ngam ong ba baroh ki dei ban leh ïa kata. Ngim mut ban ong ba baroh ki dei ban leh ïa kata. Hynrei kata pat kaba bha kaba ngi ïohi ha ka jingim kaba phi phi leh. Ba phi tip ïa kiei kiei baroh kaba phi don lane kaba U Trai u ai ïa phi, phi pynkyntang beit. Bad ngi ïohi ruh ïa ka jingbha ka jong U Trai ha ka jingim. Te dei namar kata nga hap ban ong ba naduh u snem 2011 haduh u snem 2025, ngi ïohi beit ïa kawei pa kawei ka sienjam ka jong phi, ngi ïohi ïa ka jingïaid lynti ka jong phi. Bad ngi ïohi ïa kaei kaba U Blei u la leh. Kumba nga ong, kam mut ba kiei kiei ki shu long bha biang baroh khoit. Hynrei hapdeng jong kita ki jingeh ruh ngi ïohi beit ba phim shym la artatien ïa U Blei. Phim shym la phaidien ïa U Blei, phim shym la kylli jingkylli. Lada dei ba ngin ïakren lut lei baroh ki jingjia te nga tharai ka jrong bha. Kan ym kut shuh hi. Kan ym kut shuh. Hynrei ki don shibun bah kiei kiei, teng teng phi wan ka jingtlot, teng teng ka pyntlot ïa phi, teng teng ka phi hap ban ïam, phi hap ban ud ha khmat jong U Blei. Hynrei phi neh pat ban ong ba Trai nga tip ba U Trai hi un leh ïa ki kam bah pat ha ka jingim jong phi. Bad ha kajuh ka rukom ngi kwah ban ong ïa phi ruh kiba peit ïa ngi. To ngeit bad shaniah ha uta U Trai uba la khot ïa phi. Haba phi aiti ïa la ka jong ka jingim ha u, to tip ba u lah ruh ban leh ïa ki kam bah. Kam don kiei kiei ruh kaba ym lah bad U Blei. Hynrei tang kane kawei. Wat ym ong pat ba ngan leh shortcut, lane ngan ïaid da ka lynti kaba lyngkot, lane ngan leh hi noh. Ka donkam ba phin ap ap ha U Trai. Ka jingap ka jong phi kan ym long kaba lehnoh ei. Wat ym ong ba mynta ka sngi phi la duwai lashai phin ïoh ïa ka jubab. Kam dei kumta. Lada phi ïoh ka jubab lashai ka sngi ruh, hynrei la shi sngi pat kan wan biang ka jingtynjuh ha kaba phi phi hap ban ïaid. Ngi la ïohsngew ïa ka jingïakren, ngi la ïohsngew ïa ka jingphla. Bad nga ngeit skhem ba kan ai mynsiem ïa phi. Lada phi don ïa ka jingthmu, ka jingthrang, lane kano kano ka jingphohsniew kaba U Blei u la buh ha ka jingim ka jong phi, lane ka jingkwah kaba phi kwah ban long, lane phi kwah ban leh, lehse ka dei ha ka kam ka jam, lehse ka dei ha ka jingpule, lehse ka dei ha kano kano ka bynta. Buh ïa kata ha ka dohnud ka jong phi bad aiti ïa lade sha U Blei. Ngeit ba ha kawei ka sngi ba U Blei un pynurlong ïa kaei kaba phi phi la thmu. La ka dei na ka bynta jong phi, la ka dei na ka bynta ka ïing ka sem. Hynrei kynmaw pat ïa kane kawei, wat ju klet ban ai ïa ka burom sha U Blei. Bun sien haba ngi trei ha kaba dang sdang, ngi tip ban ai ka burom sha U Blei. Hynrei hadien hadien la ngi la ïoh mad jingkyrkhu pat, ngi sdang ban ong ba ka dei ka jingtrei ka jong nga lane ka jingminot ka jong nga. Kynmaw kam don ei ei ruh em ka nga ha ngi. Hynrei baroh ka dei ka ngi, kaba mut U Blei lem bad ngi. Lada U Blei u don lem bad ngi, ka mut kiei kiei baroh kin long. Lada phi ïaid lyngba ki jingeh, lehse phi lah ban ong, bad nga te ngam sngewlah ban ngeit, namar ba nga ïaid lyngba shibun ki jingeh, ka jingïakynduh phim lah ban sngewthuh. Lehse nga ngam lah ban sngewthuh. Ngim lah ban sngewthuh. Hynrei tip ïa kane kawei ba U Trai u sngewthuh. Ma u u tip kham bha shaphang jong phi, namar dei ma u te u nongthaw. Dei ma u te uba la thaw ïa phi, lada ma u un ym tip, mano pat ban sngewthuh ïa phi. Ha kane ka por ngi kwah ban duwai na ka bynta jong phi kiba peit ruh, ngin ïa duwai lang mo, Bah Herbert, iba. Ngin ïa duwai lang ïa ki briew kiba peit ïa ngi bad kiban nang ïai peit ïa kane ka program ba kan long ka jingkyrkhu. Lada phi don ïa kano kano ka jingangnud ha ka jingim ka jong phi, buh ti ha U Trai. U Trai hi un pynurlong. Bad lada phi don hapdeng ka jingpang, ngeit ba U Trai hi u pynkhiah. Lada u lah ban pynkhiah ïa iba, ïa nga, ïa i Bah Herbert bad ïa kiwei kiwei, balei un ym lah ban pynkhiah ïa phi? Ïa phi ruh u lah ban pynkhiah. Ngi leit ban buh ti ha kane ka por ha ka jingduwai mo. Trai, ngi wan ha khmat jong me, Blei jong nga, ha kane ka por. Trai, ngi wan ban ai nguh ïa me, jong me, Trai, ba peit lyngba kane ka screen, Trai Jisu Khrist, shisha kein pa, Trai, shibun Jisu Khrist, ka jingïakren kein pa, hooid, Trai Jisu, ba kawei pa kawei ka bynta jong kane ka jingkren, Trai, kan long ka jingkyrkhu ïa ki khun ki jong me, Trai Jisu Khrist, Trai Jisu, ba kano kano ka bynta baroh, Trai Jisu, ba hooid kein pa, sa kan long ka jingkyrkhu ïa ki khun ki jong me, ko Pa, Trai Jisu, ba hooid kein pa. Don, Trai Jisu, ba ki longïing longsem, ki mad, Trai, ki jingeh, ki jingeh, ki jingkyrkhu, ki jingkyrkhu jong ki, Trai, ki jingpang, ki jingshitom, A Blei jong nga, Trai Jisu Khrist, ngeit kein pa, ïa kaba me men ktah ma me, ko Pa, ki jingim ka jong ki, Trai, men pynkhiah kein pa, Trai Jisu, men thaw thymmai ïa ka ïing ka sem ka jong ki, Jisu Khrist, Trai Jisu, ba ïeit, ba ïeit, ki ruh thaw, tip ki dang kyrteng, Trai, skhem, Trai, ba me men don ka plan kaba khraw kein pa, Trai, jingim jong ki khun ki jong me, A Blei jong nga, Trai Jisu, ka bynta baroh, Trai Jisu. Jisu. Trai Jisu Kynrad. Wai ka bynta ma Trai, kum ma leh Trai. Nga long U Blei Trai Jisu. U bym leh shiliang Trai Jisu. Nga long U Blei uba dap da ka jingïeit. Nga long U Blei uba dap da ka jingïeit Trai Jisu. Khublei shibun U Blei ïa kiei baroh Trai Jisu. Oh, haleluya Trai Jisu. Khublei Trai Jisu. Nga long U Blei uba kdew, ngi wan ban pynshai ïa ka kyrteng jong me. Ban rah ïa ka kyrteng jong me Jisu. Men da kyrkhu ko Pa Trai Jisu, phi lem ïa ki kru baroh Trai Jisu Khrist. Ba men nang ai ïa ki jingstad ki Jisu Khrist. Ba lyngba kane ka platform ki Jisu Khrist, shibun ki mynsiem kin ïoh lait, kin ïoh jingpynim ko Jisu Khrist. Da shisha kan long Trai Jisu. Khublei shibun ko Pa. Khublei shibun ko Pa ïa kiei baroh. Jisu. Jisu. Amen. Ngi ngeit skhem ba kane ka jingkren ka long ka jingkyrkhu bad kan ai ruh kata ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong phi, ba U Trai u don ïa ka por ka jong u hi. Ba phin ym duh ïa ka jingkyrmen, ba phin ngeit ha U Trai. Ba lehse phi ïaid lyngba kata ka jingeh ha ka jingim ka jong phi, lehse phi ïaid lyngba kita kiei kiei ki lum ba ha ka jingim ka jong phi. Hynrei shaniah ha U Trai, ngeit ha u ba u u don ïa ka por ka jong u hi. Ki long kita ki sakhi bad kita ki nongphla ïa kaei kaba U Trai shisha u la leh ha ka jingim ka jong ki. Namar lehse ka por ka jong ki briew ka long da kawei. Lehse phim lah ban ngeit ha ki briew, hynrei nga tip ïa kane kawei ba phi lah ban shaniah ha U Trai. Namar kaei kaei ka bym lah ha u briew ka long kaba lah ha U Trai. Bad nga ngeit skhem phi la ïoh mad jingkyrkhu. U Blei ka jingsuk un don ryngkat lang bad phi baroh. Ngan sa ïakynduh biang ïa phi ha kawei pat ka episode jong kane ka home session.